Pynshai khuid ïa lade. Phi sngew ïa lade ba phi u khuid. Phi kynduh ïa ki seng balang. Ba ki seng balang kim long. Ki balang kim long. Hok ki long shalai ki balang kim long. Kat kaba sngewthuh long ba ïa u la kam ïa lade u ong ba ngam pynkan shuh shuwa ban ïap ban pynmah ïa U Blei namar ngam pat ju shet kylla ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Paralok ba ïeit, don briew pyrthei uba long Khristan ba donkam shuh ban pynmah ïa U Blei. Nga tharai ym don mano mano ruh, wat ki nongïalam kiba pher bapher jong ka balang ruh kim pat nud ban kren ïa kata ka ktien. Hynrei une u riew rangbah jong kane ka party pat, uba ïeit hapdeng u la pynkhanti u Bah Ardent ïa kata ka post kum u president jong ka party HSPDP. Ha ka por ba wan thiah ba ka saw u ong ïa u, da phi peit ïa kine ki phi, u ong dang don shuh kiba kat uba ïeit hapdeng. Ïa u la ïap te ïaroh. Hynrei ha ka por ba dang im uba ïeit hapdeng, u ju ïaroh ïa uba ïeit hapdeng. Ju ïaroh ïa uba ïeit hapdeng. Ki paralok namar kata nga ong ïa phi, une u long jong kane ka party, u long tang kumto ban pynshit ïa ki briew ha ki ïew ha ki hat, da kaba u synshar pyntem da ki jingtem jong kane ka party. Kaba sngewmynnat ha lade ka long ba haba u pynshit ki paidbah ki leh. Paidbah ba ïeit ba ka kynmaw. Kynmaw kane kawei. Ïoh hana haba dep ka jingthep vote, ïoh phi babe kwah haba phi jied ïa ka VPP. Te lada kane ka por ka long ka por kaba kordor ïa phi. Ha ka 19 tarik, ha ka por kane long baroh ba ngin ïa mih na ka ïing ka sem bad ba ngin ai ïa ka vote kaba kordor ka jong ngi da kaba ngin shon ïa ka shyiap ha ka dur jong ka kot. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi baroh. Ha ka kot! Ha ka kot! Ïa kaei kaba i kwah ban pynshai ha khmat jong ngi. Ha kane ka kynti kaba mynta shuwa ban khot ïa kiwei pat ki nongkren na ka liang ka jong ngi, nga kwah ban ai khublei na ka bynta ki paralok kiba la ïoh ban wan ban pynïathoh bad ka party ka jong ngi. Nga kwah ha kane ka kynti kaba mynta ban pynïathoh ha khmat jong phi baroh ïa kine ki paralok. Nga kwah ban khot ïa i Bah S Marwein, iba ngin ong i Mayarwen, iba dei i trai jong ka Umrupa, in sngewbha ban ïeng. I Bah Blanlin Sar Warjri, iba dei i ex MDC jong kane ka constituency ka jong ngi, in sngewbha ban ïeng. Bad kine kiwei kiwei pat ki paralok ki jong ngi kiba la ïoh ban wan ban pynïathoh, nga sngewbha ba phi pynïoh ban ïeng ryngkat ha khmat jong ngi ha kane ka kynti kaba mynta. Khnang ba ki nongkyrshan jong ka National People's Party kin ïoh ïa ka jingsngewhun, ïa ka jingsngewkmen, ïa ka jingsngewsynei, ïa ka jingwan pynïathoh lang ka jong phi bad ka party ka jong ngi. Bad nga ngeit ba ka jingdon ka jong phi kan ai mynsiem bad kan ïoh ban rah ïa ka nam bad ka kyrteng jong ka National People's Party hangne hapoh Mawthadraishan, ha ka Eastern West Khasi Hills District ka jong ngi baroh kawei bad khamtam eh ha ka jylla hi baroh kawei. Te ha kane ka kynti kaba mynta kren ka jong ngi ha khmat jong ngi. Khublei shibun. Ka ïeit ba long kum ka President jong ka Mawthadraishan Block bad kaba la ïaleh teng ïa ka MLA. Bad i Sir Prestone ba long Deputy Chief Minister kaba mut hapoh khyndiat u Chief Minister. Tang Deputy Chief Minister kumba ngi shu tip, u shu hapoh tang khyndiat, namar ïa dei ban don leader haba ka don ha kano kano ka bynta. Ine i dei ka sorkar Hangne ngi don ïa ka sorkar kaba mut ma i i dei uwei uba ïalam ha khmat duh jong ka sorkar. Bad kumjuh ïa kiwei ki rangbah, don ka ker kyrteng ka por ka ïaid, ngi hap ban kren, mo ngan kren tang 3 minit. Ai khublei ïa phi baroh kine ki rangbah kiba don hangne, ki longkmie, ki longkpa, ki nongkyrshan, kiba ïeit ki jong ngi ha kiwei ki party mynshuwa. Nga ïohi hangne shibun ki don ki rangbah jong ka UDP, UDP. Kine ki rangbah kiba wan ban kyrshan ha kane ka MP na ka bynta kane ka election MP, na ka bynta ban kyrshan ïa Doctor Ampareen. Ai khublei shibun ïa phi kum ki rangbah na ka party UDP bad kiwei kiwei, khamtam ïa ka party SSPDP. Nga ruh nga dei nongkyrshan jong ka SSPDP. Bad lehse hangne nga ai khublei ïa phi paidbah babun baroh. Hangne lehse kham bun ki nongkyrshan jong ka SSPDP lane jong u Sing. Namar haba ka kyrshan, haba ngi la kyrshan ïa ki paidbah, bad u Bah Shakliar u la jop. Namar kata ngi kham bun paid ma ngi ha ka election, ban ïa ka UDP, ban ïa ka NPP. Te hynrei ngi kum ki nongkyrshan jong ka SSPDP, ngi ong ïa u Bah Hep Shakliar, mar ïa dep thep vote, mar ïa kylla vote, khie Bah Hep leit wut wut ban leit kyrshan sha ka court. Leit kyrshan sha ka court, lymda kumta ngin long kum tang u MLA, bad ngin ïoh tang ita i MLA scheme kumba ïoh i Bah Vincent Pala 10 snem ba i don ha Delhi. Ito i long MP, na bynta ka Congress ngi la ai tam. Namar ngi la bat mynta 15 snem, ka mut lai term. Te hynrei ha kine ki ar term u la shong ha Delhi, tang leit tang wan, kata ka MP scheme ka jong u ka la lut tang kaba leit ba wan ka bai plane jong i. Ha ngi ki paidbah khlem wanrah ei ei, khlem don ei ei. Te mynta ngi kum ki nongkyrshan nga kham lyngkar jur ïa phi, kum ki nongkyrshan jong ka SSPDP, kiba ïohsngew ïa kane ka kyndong, kiba ïohsngew ïa kane ka jingïakren, ïa ki jingshisha halor ki jingshisha, ba kane ka jingpynjot jong ngi ïa i Bah Hep Shakliar, ma i i la leit ban kyrshan ïa ka sorkar kaba mut ka court ban ïoh ki jingmyntoi. Namar kata i la wan buh mawnongrim hangne ha Kynshi Bangla ban buh ïa kata ka stadium. Ïa ka jingïaroh ïa u Bah Hep Shakliar. Namar kata ngi ïawer ïa phi ban ong ym dei tang hangne, ba lehse ha Markasa, ha Nongkhasen, ha Kynrut ngin sa ïoh ïa kita ki development lyngba ka jingai jong une u sorkar rangbah jong ngi, i Sir Prestone. Lada ine im ai, ngam tharai i Bah Hep Shakliar in wanrah. Te namar kata nga ïawer ban ong ïa ko ki nongkyrshan jong ka SSPDP lane jong u Sing, ngin ym ïehnoh khunswet ïa u Bah Hep hangtei hapoh ka court. Ngin leit kyrshan sa ma ngi, ma i ruh i la snoh ha kata ka court, kumba ong i Bah, kumba ong i Saheb Prestone ba ki long ki ngin ai, tang ba ngin ym phrung sha kata, ngin ym thep shapoh bos. I mynta i don ha jrong jong ka bos, tang ba i shong hapdeng hi ha jrong ruh, un ym hap. Te ngi kyrmen ba ma ngi ki nongkyrshan jong u Sing baroh ngin ym ailad ba i Bah Hep in hap na kata ka jingsnoh, wat la ka sorkar ka ai ban shong ha jrong bos, tang ba i shong hapdeng. Namar kata ngi ïohi ban shu ïa blame lane ban shu ïa kynnoh lane ban shu ïa khohsnieh ban ong u Conrad Sangma ïa ki scheme u rah lut sha ka Ri. Ka Ri Lum Garo ka long kaba stad, ka jied ïa ki MP na ka bynta ban wanrah scheme ïa ki paidbah. Bad ka scheme ha Ri Lum Garo Kumba ka para jong u Conrad Sangma ka long kum ka MP, bad ka la wanrah da ki spah spah klur, hajar klur ha ka shisnem. Kam dei ba rah u Conrad Sangma na ka skim jong ka Meghalaya tang ka Tura. Ka wanrah ka kong ha kata ka para jong u ba ka long ka MP ba ka don lang bad ka sorkar sha Delhi. Kane ka sorkar, kane ka dorbar ba ngi donkam ban jied tang ar ngut na ka Meghalaya, wei na Ri Lum Garo, wei na ka Khasi Jaiñtia. Kata ka jingjrong ka Khasi Jaiñtia naduh Umkiang ha ka Rangjiang. Kane ka dei ka bynta jong iwei i MP. Bad ka Doctor Ampareen ka dei ka briew kaba la stad, ka briew kaba la trim, ka briew kaba la experience, ba ka la bat minister da ki phew phew snem. Kine ki candidate thymmai jong ngi, hangno phi ïohi, kita ki candidate pra ruh i mih na jinghikai skur, i nang bha ban hikai skur. Kita ki candidate kiwei ki party ruh nga khlem da jer kyrteng i long kumta. Tang i Bah Vincent i la kham experience hi, hynrei i don ha ka bynta ka bym don shuh ka jingkyrmen kumba phi ïohi ha ki YouTube. Ngut ka Congress ka don ha India ha kane. Lehse im lah ban canvass, lehse i leit sha phareng sha dei sha tai, to i minister. Te hynrei ngi ki paidbah kiba shong hangne, kum ki rangbah kiba ngi ïohi hangne, kiba phi tip, phi ki paidbah, ngi ki paidbah, ngi shong markajuh marshibut. Nga kyrpad ïa phi ba la kumno kumno ngin ïa mih paidbah ha katei ka sngi, 19 tarik, khlem da kheiñ ba ong rat ïa ka MP da dei thep da ïa ïa ïa. Ngin ïa pyrkhat bha, ngin ïa ong ïa ki khun ki kti, ngin ïa bthah ba ngi dei ban leit ban shim kum ka mat kaba kongsan ba kan long ka jingjop i Doctor Ampareen ba kan leit sha ka dorbar bah jong ka India. Kane kaba lah ban thaw ïa ki aiñ, ka lah ban weng ïa ki aiñ, ka dei tang kane ka dorbar bah. Hapoh state ngi shu ap peit, ngi shu ap khmih tang ban pyntreikam ïa kata. Nga kyrpad ïa phi baroh ki nongkyrshan jong ka HSPDP, ka UDP te ka don long jong Songbor, hynrei kine ki paralok, ki para rangbah, kumba ngi ïohi, kim i don bor shuh. La i tlot, haba mynshem taïew i canvass hangne, ym don ba sngap iwei ruh, kata ka mut ka kam ka la long lypa ha ka nambar lai lane nambar saw. Te ban jied ha ka nambar lai nambar saw, jied beit noh ko UDP, jied beit noh ko HSPDP sha ka kot. Mih paidbah 19 tarik. Ban da pyrkhat ha ka shap, ha ka dur, ha ka lain kaba nyngkong, kaba don ka dur kot, wat ju shon kulmar, shon beit ha marpdeng jong ka kot. Khublei shibun. Khublei shibun Ma Ritwen ïa kito ki jingkren ki jong phi kaba phi la ïoh ban ai ha khmat jong ngi ha kane ka por, bad ïa ka jingkhot ka jingïawer ka jong phi na ka bynta u paidbah nongshong shnong jong ka Mawkhatrashan constituency, ba ngin ïoh ban mih ha ka 19 tarik na la ki jong ki ïing ki jong ngi ban leit ban thep ïa ka vote ka jong ngi ha ka dur jong ka kot. Te ha kane ka kynti ba mynta, khlem ym pynslem shuh, nga sngewbha ban khot ïa i Bah Blending Star Warjri, i nongkyrshan jong ka UDP kaba la dep, bad kumjuh ruh i ex MDC jong ka Mawkhatrashan constituency, ba in ïoh ban ai ka jingkren ka jong i ha khmat jong ngi ha kane ka por kaba mynta. I Kong Violin Lyngdoh Nongwan, ba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka por. Ngi don ruh hangne ïa i Sir Prestone Tynsong, ba long Deputy Chief Minister, ba long State President jong ka sorkar Meghalaya. Ngi don ruh hangne MDC jong ka Mairang constituency, nangta Bah Kennedy Khynriam, ba long ex MLA jong ka Mawphlang, nangta i Bah Emlang Litan, ba long secretary in charge, ba la phah ïa ka party hangne hapoh Mawkhatrashan constituency. Nga ai khublei shibun eh na ka bynta i Bah H R Syiemlieh, kum uwei na ki nongkren lamkhmat ha kaba sdang, ïa kaba ki la pynbeit ban lum ban lang na ka kynhun UDP ban ïa pynlong ïa kane ka dur ka dar kumne, ban ïa poi ban ïa kyrshan sha ka party NPP naduh kane ka election MP jong u snem 2024. Don hangne naduh ki nongkyrshan naduh ki lai tylli ki party kaba ngi la combine. Bad mynta ka la long kawei ka teamwork kaba ngin ïa trei shitom na ka bynta kane ka election MP. Te nga ong ha kato ka sngi kaba ïadon, ki la pynleh kumne ïa nga ruh, namar nga la ïoh rah ïa ka kti ka jingthakli ha ka kam saiñ hima sima. Lada ngi don ha kano kano ka party, ngi lah ne em ban pynjot. Kata ka dei ka thong kaba ngi don. Ngi don hangne ki nongkyrshan jong ka party HSPDP, ki nongkyrshan jong ka NPP, kiba ïatrei shitom baroh da kaba ïa sngewthuh jingmut lang na ka bynta kane ka election MP kaba sa long ha ka 19 tarik jong une u bnai ha kane ka sngi Thohdieng. Baroh ki political party ki wan sha u paidbah. Bad kata ka jingwan ka long ka jingpynshai bad ka rukom pynshai. Sngew kumba ngin ïa don noh la ka jong ka jong ka ri, la ka jong ka jong ka hima, la ka jong ka jong ka ïit. Namar ngi ïa kren ïa ka jaitbynriew bad ka jaitbynriew ka dei tang kawei kaba ngi don, ka jaitbynriew Khasi. I Mailuping i ïathuh ïa nga i ong ba ïa ka jylla Meghalaya la ïa shim lang da ki artylli ki jaitbynriew. Kata ka dei ki Khasi bad ki Garo. Mynta ngi dang don ha ka sorkar Assam. Long ngi ïa wer ïa ki Karbi kim treh. Ki kwah marwei ban ïoh ïa la ka state. Hynrei haduh mynta ki don ha ka jylla Assam. Katba ma ngi, ngi dei ban sngew burom ïa ki Garo ba ki la ïaleh lang bad ngi la lait na ka kti jong ki nong Assam bad ngi la synshar hi ma ngi ha kane ka ri. Ha ka history ka batai ba ki political party baroh kiba seng ka dei ban ïoh ïa ka bor synshar. Ka dei ban ïoh ïa ka bor synshar. Namar kata ka history ka ïathuh naduh ka por jong ka Congress kaba synshar ha ka state Meghalaya, lada ngim ïa don lang bad ki MLA na Garo, ngin ym lah ban synshar ïa ka jylla Meghalaya. Bad kane ka history ka ïaid mynta. Namar ki don 24 sien, nangta 36 sien. Ka jingmih shibun ki political party ha Ri Lum Khasi jong ngi ka la pyntroiñ ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ki la nang leit bad ki la nang jah kawei ha kawei. Bad mynta la shu pynim jubor ïa ka party HSPDP ruh tang ar ngut ki MLA. Ka VPP ruh tang saw ngut. Ha ka jingshisha ka UDP ka dang kham bun pat. Hynrei ka jingbym ïasngewthuh jingmut ki ïapra na ka por sha ka por. Kumta ka pynlong ïa u paidbah ruh ban ïawan katne. Namar ynda la jop baroh ki ïaleit noh sha kata ka party kaba bun pat, kaba lah ban ïalam ïa ka sorkar. Bad kata ka dei ka party NPP. Namar kata ka ktien jong ki riewstad ka ong ha ka pyrthei ym don kaba neh, dei tang ka jingkylla kaba neh. Ha ka pyrthei ym don kaba neh, dei tang ka jingkylla kaba neh. Kiwei ki party ki wan sha u paidbah ki kren ïa ka jingïeit. Te ki khynnah, ki samla, ki rangbah ki ïakylli ïa nga ki ong, balei u Bah Prestone ki khmat jong u ki long itynnad ki khih khip khip. Nga nga ong, namar ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka pynlong ïa ki khmat jong u ba un pyrkhat shi lynter. Ban pyrkhat shi lynter. U briew uba bieit te ki khmat ki shu pyneh tleng tleng. Ka ïeng ruh kam don attraction ei ei ruh. Namar kata ngi ïohi lada ka party NPP ki ong ba kam ïeit ri, ngan pynshisha ma nga. Ha ka por ba ka jia kato ka khlam corona, baroh ki khynnah pule kiba don ha ri India, ha man la ki jylla jong ka ri India. Bad ym shong kurim shuh ïa ki Muslim. Namar la buh ïa ka wait ha ka ryndang ïa ki para shynrang ki jong ki. Lada ka sha kaba ngi leit sha ka election, mynta wat ha ka MP ruh ki ïakren ïa ka state election. Ki ong balei ka sorkar kam lah ban pynkhyndiat ïa ka khar motor. Bad nga ruh nga buh ïa ka jingkylli, mano ba la wallam ïa ka khar motor hangto? Ka NPP dang don tang kumba 6, 7 snem. Naduh mynno ka la don kumto? Nangta ki dkhar kiba shong ha Jhalupara. Ka jingïathuh khana ka ong ba la wan buh da ka Indira Gandhi ka Prime Minister jong ka party Congress. Ha ka por ba ka jia ka tba ba ha Bangladesh. Hynrei lada mynta pat de kynnoh beit tang ïa ka NPP. Kaei ka nongrim? Kaei kaba ki nongsynshar, kaei kaba ki ïohi? Haba ngi kren ïa ka politik, ngi hap kren ïa ka history background ïa ka jingjia, ym dei ban shu wan kynnoh mynta mynta. I Bah G A Lyngdoh mynne u ong ka NPP kam ïakren ïa ka ILP. Te phi ruh phi la long minister, nangta phi la long MLA lai term, phi kren aïu ha assembly? Kata ka jingkylli ka reflect ïa lade. Ka reflect ïa lade. Nangta ka rukom kren kaba ki political party ki shim kabu ha kane ka por ka long ïa ka niam Khristan. Ka long kaei kaei ka bym sngewdei. Ki shim kabu ïa ka niam Khristan. Hynrei ha ri India jong ngi haduh mynta ym shym la pyndam ïa ka constitution namar ngi hap ha ka secular state. La shah ban mane laitluid. Hynrei ki wan kren shi wan kren, sa khang ïing mane, sa thang ïing mane. Kam lah ban long bad kam lah ban dei kaba kum kata. Namar kata ngi ong ha kane ka por ïa phi ki paidbah baroh, na ka liang ka sorkar ka wan ban kyrpad ban ong ai ka jingkyrshan ban jied ïa i Doktor Ampareen kum ka MP sha Lok Sabha. Nga buh da kane ka ktien ba phin sngewthuh. Kumno ngin khmih lynti lem da bet ba ngin ïoh ot. Bad kita kiba bet ki dei ban ïoh ot. Ha ka kam saiñ hima sima kaba mut, ngi dei ban kyrshan ïa ka election. Bad ngi dei ban pynjop ïa ka election. Bad ngi sa khmih lynti ïa ki kam pynroi bad ïa ka development. Lada u paidbah um jied ïa ka Doktor Ampareen mynta, lada ngin pynjop ïa u Mawthadraishan, ngin ong ïa ka sorkar, ko sorkar, to ai surok ïa ngi, to ai umbam ïa ngi, to ai umdih ïa ngi. Ka sorkar ruh ka sngew eh, ka sngew shitom. Nga kynmaw ha ka por ba ngi ïaleit ban pan tiket ïa i Kynum Bolnes ha ïing jong u Doktor D D Lapang. U Doktor D D Lapang u la ong kumne, ka West Khasi Hills ka dei ka district ka bym ju kyrshan ïa ka sorkar. Namar kata ki kam pynroi ki duna palat. Nangta u la ong ka Ri Bhoi jong ngi ka la stad, ka Jaintia Hills ka la stad, ka East Khasi Hills ka la stad, kam sngewtynnat ban kawang maw ïa ka sorkar, hynrei ban ai support ïa ka sorkar. Nang ba ki jingmyntoi kin wan, bad ki development kin wan. Dei ha kata ka nongrim, naduh u nongbylla, naduh ki khynnah skul, naduh ki nongkit daju, naduh ki nongtrei sorkar, naduh kiba trei kam business, baroh ngi donkam ïa ka sorkar. Namar ngi wan sha u paidbah ban pynthame da kumne da kumtai. Hynrei ynda la kut ka election, ngi ïa shim ïa ka kot soda, ngi ïa thoh sha ka sorkar, sngewbha ban ïarap ba ka skul jong ngi ka la jop. Kata ka dei ka kam. Ban ïada ïa ka ri kam shym la mut ban ong da kumwei pat ba ngin shu ïa bah da u ding, ba ngin shu ïa kren da ka ktien. Hynrei ka dei nyngkong eh ba ka sorkar ban wanrah ïa ngi ki nongshong shnong ïa ka ïoh ka kot, ban wanrah ïa ka pule puthi, ban dang ïa long ki briew kiba stad, kaba mut ngi lah ban ïaleh pyrshah ïa ki nongwei. Hynrei lada ka jingsduk ïa ngi ka bang, ka eh ïa ngi ruh ban ïaleh pyrshah ïa ki nongwei. Namar kata ngi don hangne ha Ri Khasi, ngi don hangne jingïada kaba kyrpang ïa ngi, kaba ai ha ngi ïa ka District Council. Naduh ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar thaw, naduh ka rukom ai jait sha ki kynthei. Hynrei na ka liang jong u Bah Ardent u sa kren ïa kata. Lada ai jait kynthei ruh biang, lada ai jait kpa ruh biang. Kaba mut ka jinghiar pateng hangta kan kulmar. Kan kulmar. Namar kata ngi ka party NPP te, trai Maduh Prestone ruh sngewdei beit ban ai sha ki kynthei mo. Ne ka dei kumno? Ka dei ban ai beit sha ki kynthei. Nangba ka long ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur jong ngi. Nalor kata ruh ngi sheptieng ki nongkyndong. Oh, lada kumta, lada kumta ki sa kni noh ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi. Nga ngan ong ïa phi. Ka sorkar India ka la ai ka jingïada kaba kyrpang ïa ngi. Bad kata ka dei ka Land Transfer Act. Kaba ngim lah ban die khyndew ha ki bar jylla. Lada ka shah ka aiñ, ki nongkynshi ruh kin ïa die beit sha ki dkhar ha ka dor kaba heh. Namar kita kiei kiei baroh ngi don ha ka jingskhem haba ngi shong hangne kum ki trai muluk, kum ki trai jaka, ba ngin synshar hi, ba ngin leh hi. Namar kata kaba sngewsynei, lada jia ba u dom u Prah ïa u Governor ba la phah na u President ka India, ba la tip da ka sorkar India ban ong ngi, we condemn. Un sa kyrpad bha, pynum kine dei shibit. Te lada leit u Prah ruh hangtai, ki dkhar kin shu ong ngi condemn ïa u Prah. Hangta kumba ong ba tang ïa pyneh. Dei na, ïa pyneh, la kut ba ka kut ka kam Prah. Namar kata ngi hap peit ïa ki nongïalam bad ki nongsynshar kiba don ïa ka jinglong liberal. Kim dei ban long communal type. Namar ba synshar kam long kaba suk bad kam long kaba eh. Ki don shibun ki nongkren shadien. Nga ïawer ïa phi ki nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ Mawthadraishan, to ngin ïa kyrshan ïa ka sorkar. Namar ngi donkam ban don hapoh jong ka. Ngin ïa mih paidbah ha ka 19 tarik ban leit sha ki jaka thungkut ban shon ïa ka shap ha ka dur jong ka kot. Khublei shibun. Ha ka kot. Khublei shibun. Khublei shibun eh Bah Glandis Warjri ïa kito ki jingpynshai bad ki jingkren ka jong phi na ka bynta jong ngi ki paidbah jong ka Mawthadraishan constituency. Bad khublei ïa ka jinglong kloi ka jong phi ban ïadon ryngkat bad kane ka ïing ka jong ngi ha kane ka kynti kaba mynta. Nga kyrmen skhem ba ka jingïadon ryngkat ka jong phi bad kumjuh ruh bad ki paralok ki jong phi baroh kan long ka jingshit ka jingshngaiñ na ka bynta jong ngi ki nongkyrshan jong ka National People's Party bad ka jingdon ka jong phi ha kane ka ïing ka jong ngi kaba mynta kan ïoh ban kyntiew ïa kane ka ïing ka jong ngi shajrong tam eh. Ha kane ka kynti kaba mynta ngin ïoh noh ïa ka jingkren na uwei na ki riew rangbah uba la paw bha sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ba dei ruh uwei na ki candidate kiba la ïoh ban ïakhun ïa kane ka MLA election nangtei na poh Mawphlang constituency. Bah Kennedy, khublei shibun ïa ka jinglong la kloi ka jong phi ba phi ïoh ban ïawan ban ïadon ryngkat bad ngi. Nga ngeit ba ha kane ka kynti kaba mynta ha kaba phi ïoh ban ai ïa ka jingkren, ha kaba phi ïoh ban ai ïa ka jingpynshai ka jong phi ha khmat jong u paidbah jong ka Mawthadraishan constituency, kan long ka jinghun na ka bynta jong ngi baroh kiba ïoh ban ïasngap ïa ka jingkren kaba phi phin ïoh ban ai. Te Bah Kennedy, shim ïa kane ka por, ngi ai kylluid na ka bynta jong phi. Ka nguh ka dang ïa u Nongbuh Nongthaw ba kyrkhu kyrdoh ïa nga ïa phi, ngi lah ban poi ha kane ka lympung ban pynshai ïa ki nongrim shuwa ka 19 tarik ba ngin leit ban jied na ka bynta ka lawei ba san snem. Kong Violin, nongpynïaid jong kane ka jingïalang, ka dei ruh nongïalam jong ka party NPP na poh Mawthadraishan Block. Khublei shibun, ki la khot ban ïadon lang ha kane ka meeting kaba mynta ka sngi. Ka jingkhublei ba kyrpang ïa i Symbud Myntri Rangbah jong ngi, i Madu Prestone, ngam donkam shuh ban da batai da kumwei. Hynrei nga shu ong khublei shibun ba phi dang lah ban poi mynta ka sngi. Bad phi dang biang u ryndang. Nga ïohi saw san meeting sngi shi sngi. U briew uba don ka jingkit kaba khia. Ngi sngewkmen ruh ngi ïakynduh ïa i Bah Batskhem. MDC jong ka Mairang, iba don ryngkat bad ngi mynta, bad kane ka National People Party ba la wan pynïasoh bad ngi. I Kyndong Blan, Sordar jong ka Kynshi, baroh ki Sordar. Nangta ki riew rangbah shadien jong nga khlem ñiew namar ka tuh ïa ka por. Khublei nong Kynshi Mawthar Laishan, ka pynkynmaw ïa nga ha u 2008, ha ka por ba ma phi phi dang don bad ka Nongspung constituency. Ha ka por ba nga wan ban canvass election, phi la kyrshan ïa nga, bad wat lada ngam khlem jop ha u 2008, ka jingïeit bad phi ka la don. Bad ban pynshisha ïa kata ka jingïeit, nga la ïoh jingbit na u Sordar ba dei ruh u chairman jong ka Kynshi Pyllun ba Aibanri Kupar Syiemlieh ban ai jaka ïa nga hapoh Bangla, bad nga buh katei ka jaka trei hangtei bad nga long shnong bad ka Bangla. Khublei shibun Bah Aiban, khublei shibun ki nong Kynshi. Te na kata ka daw ha por ba i ong i Kong Violin, ha jingshisha nga wan na Pynursla, nga dei ban leit sha Mawngap. Te nga ong em, ngan wan sha Kynshi namar shatei i don i Madam Ampareen, Bah Shangpliang bad kiwei pat. Te ngan ym bun ktien namar i don i Sir Prestone i ban sa pynshai bha ïa kiei kiei baroh. Tang ban shu ïa ïoh bynta lang bad phi ban ïa pashat jingmut khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka election. Ngam pat ju i ba ka election MP kan khnam kan shit kumba long u 2024. Ïa kata baroh phi ïa sakhi. Ngin sa poi kham shibit. Nga ïeng ha ka kyrteng jong ka National People Party ban kyrshan ïa i Kong Ampareen. Ha ka por ba nga wan shane mynshuwa nga don bad ka party Congress. Ha u bnai July snem 2022, nga pynïasoh noh ïalade ma nga bad ki nongkyrshan jong nga sha ka party jong ka NPP. Kaei ka daw? Nga kynmaw 2018, hadien ba dep ka MLA election, ma nga bad ki paralok ki jong nga, ha ka por ba pynsmai ïa u Conrad kum u Chief Minister jong ka MDA government. Ha kato ka por u Home Minister jong ka ri India ka jong ngi, u Amit Shah, ryngkat bad kiwei kiwei ki nongïalam jong ka party BJP bad ka sorkar BJP napoh Delhi jong ka sorkar NDA, ki la wan ban sakhi lang. Bad kylleng ka sor ka her ka lama jong ka NPP bad ka BJP. Nga kren ha lade bad ha ki paralok. Ngam tip lada kane ka sorkar jong u Conrad kan neh ne em hynriew bnai. Phusi mynta la palat hynriew snem. Ym dei tang ba ka neh, la skhem. La skhem. Ym dei shuh shong kynrong. La ribit, la bor. Hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Te kine kiei kiei baroh ki pynlong ïa nga bad ki riew rangbah ba ngin pyrkhat bun bun sien ïa ngin leit ban pynïasnoh noh bad ka party NPP. Ngim lah ban shu pyrshah sah. Haba ngi peit ïa ki kam kaba ngi ki trei, haba ngi peit ïa u soh uba ma ki ki wanrah, ngim lah ban shu long sah ki dieng pyngkiang. Ngim lah ban long sah ki dieng pyngkiang. Te kaei ka daw kaba pynlong ïa ngi? Ki riew rangbah kiba la kham rangbah, kiba la em kumba 70, 60 snem ka rta, nga tharai kin kynmaw. Ka sngi kaba sah jingkynmaw ïa ka state ka jong ngi, 21 tarik u January 1972, mynba ngi la ïoh ïa la ka jong ka state Meghalaya. 22, ha u snem 22, ka dap 50 snem. Bad ha kine ki 50 snem, ngi la ïoh bun tylli ki election, ngi la ïoh bun tylli ki sorkar, bad kawei pa kawei ka political party ha ka por election ka kren beit ïa u pud u sam. Ngam tip katno ngut na ngi kiba la im sha ki thaiñ border. Nga la im sha Block 1, kaba hap hapoh u sor, u lyngdoh, u dolloi jong ka Labang Nangphyllut. Ka Bsiar, ka Mojem, ka Muluber, ka Jrikyndeng, Khatkasla, bad kumta ter ter. Nga la sah hangto shiteng snem, namar ka jingwan pynwit jong kine kiwei pat kiba wan napoh Assam, napoh Karbi. Nga la sah ban ïada ïa ka jaitbynriew la jong. Ha ka por ba nga nang trei mynshuwa kum police, nga la sah sha Umlaper, Umlieh. Nga la leit ban ïada, nga ïohi ka jingjynjar ki paidbah kiba don ha border. Hynrei 50 snem ki ïakren na ka por election, ka long tang ka mat ban ïakren. Kata ka jingïeit jaitbynriew jong ki ka kut noh ynda la dep ka election. Hynrei nga peit ha ka sorkar MDA, hapoh ka jingïalam jong u Conrad bad i Madu Prestone, ka ktien ka kham jam, ka ktien kaba ki kren ka kam ka kham jam. Bad ki la pyrshang hapdeng ka jingshah kynnoh, hapdeng ka jingshah kdew kti, ki bym long shuh ban ïakren, ki ïaid shakhmat, bad ka phase 1 ka la dep, bad nga tharai shen hadien ka election ka jingpynbeit ïa u pud u sam kan sa dep. Nga kynmaw 2001, nga don hapoh Madanrting Police Station, ïa bun kam kata ka miet. Sawa ka siren na Lum Shillong. Mareh ki kali fire brigade. Ngi mih ban ngi peit na jrong terrace, ngi i ka ding kaba klang sha sor, haei ngim tip. Shiphang ïohsngew ka ing ka Legislative Assembly jong Meghalaya ka jong ngi. Haduh 2021 ka long 20 snem ngi la ïoh kali ki sorkar. Kam don kawei ka sorkar kaba sanction pisa ban shna ka assembly kaba thymmai, kaba long ka prestige jong ka jaitbynriew jong ka state. Hynrei dei kane ka sorkar kaba la leh ïa kita. Te bun kiei kiei haba ngi peit na ka liang ka koit ka khiah, ngi peit na ka liang ka surok, ngi peit na ka liang ka tourism, ngi peit na ka liang ka jingnang ka jingstad, ngi peit na ka liang ka social welfare, ngi peit na ki liang baroh, ngi i ba ha kine ki 5 snem ka jingkiew stet ka long kaba ym lah ban ïakren. Kane ka pynlong ïa ngi ba pleng, ngi ruh ngi hap ban ïasnoh kti lang noh. Te na kata ka daw nga la wan pynïasoh bad mynta nga don bad kane ka party NPP. Ka bynta kaba ar, shaphang i Kong Ampareen, lehse i san sa batai kham bha. Ngi bun ki rangbah ruh ngi don, ki longkmie ruh ngi don, kiba la ïeh bad kiba la biang ban ïakhun ïa kane ka election MP mynta u snem na ka party ka jong ngi. Hynrei hadien ka jingïashong jong kine ki nongïalam rangbah jong ka party ka jong ngi, ki la jied ïa ka briew kaba kynsai tam, ka Kong Ampareen Lyngdoh. Shisien peit, shisien kren, haba ngi sngap ïa ka jingkren jong kiwei, ngi duh long khyndiat, namar ka Kong Ampareen ka dei ka cabinet minister kaba peit ïa ka health bad kiwei kiwei ki tnat jong ka sorkar. Lada ma i jop i hap ban ïeh noh, ban resign noh kum MLA, ban leit shong hapoh parliament. Hynrei ngim dei ban long kiba khim mynsiem. Ngi dei ban long kiba ïar ka jingmut ka jingpyrkhat. Namar ïa i Kong Ampareen ngi kham lah ba in shong ha Delhi ban ïa kaba shong hangne ha state. Ma i in long ka jingkieng. Ma i in long ka jingkieng ïa ka Meghalaya bad ka Delhi. Ma i in long ka network ïa ka Meghalaya bad ka Delhi. Te dei na kata ka daw ba ki nongïalam rangbah jong ka party NPP ki la jied ïa i Kong Ampareen. Haba ngi peit ki hynriew ngut ki candidate jong kane ka MP election kaba mynta, baroh ki dei kiba stad ka kyrdan pule jong ki. Ngi don ki doctorate lai ngut, ngi don ki advocate ar ngut, ngi don u engineer uwei, kiba la bit ka kyrdan kaba ki la ïoh. Katno tylli ki kot ki la ngut, ngi burom ïa kata. Te hynrei tang ka jingstad kam biang. Kam biang. Ktien phareng ka ong literate and educated. Ki la stad, hynrei ngi donkam sa kawei ka criteria lane ka factors, kata ka dei ka jingshemphang, ka experience kaba ngi don. Ïa kine kiwei ngan ym kren, nga kren ïa i Kong Ampareen. I wan na ka ïing ka sem jong ki nongshakri paidbah. Naduh i dang rit i la mad. Ha kaba u kpa jong i u la long MDC, u la long MLA, u la long MP arsien, u hynmen jong i u la long MLA Laitumkhrah, u la long u minister, u lok jong i u dei u EM jong ka KHADC. Bad ma i naduh 2008 haduh mynta i la jop san sien ha ka election MLA. 2008 i leh Congress, 2009 i resign noh. Ka hap ka government kato ka por, ka government jong Doctor Don, ka wan ka President rule. Bad hadien ba i jop biang ma i, ka wan ka sorkar. Bad naduh kata ka por i la bat bun tylli ki department. Te lada ngi kren ïa ka experience ka jong i kaba la bun. Na kata ka daw nga ong ïa phi kam dei tang ka jingstad, hynrei ka experience lane kata ka jingshemphang. Bad kan dei ka sien kaba nyngkong bad kan break ïa ka record jong ka state ka jong ngi. Ba na Garo Hills ngi phah ïa ka longkmie, na Shillong seat ngi phah ïa ka longkmie. Ka state ka jong ngi ka dei ka state kaba ngi kheiñkor, ngi burom ïa ka longkmie. Ka dei ka nongpeit, ka nongkdup, ka nongïoh pateng ïa kiei kiei baroh. Ngi burom ïa ka longkmie. Te na kata ka daw nga kyrpad khamtam eh ïa ki longkmie hangne. To pyneh daw noh sa shisien. Pyneh daw noh mynta. Vote ïa Kong Ampareen. Wat ngi u rangbah ngi vote ïa ka. Phi kynthei u sngewsarong. Na ka longkmie mynta kan mih. Phim sngewsarong ban ïohi ba ka jaiñ kyrshah hapoh ka parliament. Ngim pat ju don jaiñ kyrshah ba mih ha parliament mano mano mano. Mynta ka Kong Ampareen kan leh. To long sa ka jingsarong. Ta ka daw nga kyrpad ïa phi ki longkmie. To pyneh rngiew noh mynta shisien. Ha une u bnai ba la dep, hadien ba mih ïa ki kot khubor ba ka BJP ka la wan ban kyrshan ïa ka NPP. O, la mih ki jingkynthoh, la mih ki, ngam tip shuh kaei ka jingïakren. Kumba ong ki nongkren shuwa jong nga, ki da pynshisha ruh ba kata ka BJP bad ka NPP ki dei kajuh. Ka BJP bad ka NPP ki dei kajuh. Ki da pynshisha ïa kata. Te nga ong ka BJP bad ka NPP ki dei ka partner ha ka business, partner ha ka politics. Hynrei ka ideology, ki mat pyrkhat, ki mat treikam, ka bor pyrkhat, ngi ïapher bad la bad. Bad kane ka jingïatreilang jong ka BJP bad ka NPP kam dei tang ha une u bnai ba ka BJP ka wan kyrshan ïa ngi. Naduh 2018 nga ong ïa phi. Naduh 2018. Bad na kata ka daw ngi ïohi ïa ka jingkiew stet ka jylla ka jong ngi. Ka roi ka par kaba la wan hangne dei namar kata. Dei namar kata. Nga kynmaw mynshuwa ka ju don kane ka skim IAY, Indira Awas Yojana, ka skim ïing bduk. Ha kawei ka block nga poi eh 50 tylli. Hadien ba la ïasam sha ki shnong ïoh ar tylli, iwei lai tylli. Ha kawei ka shnong. Mynta kawei kawei ka shnong kan ym duna 40, 50 tylli ki longïing ba ïoh ïa kane ka skim. Nangno kane ka wan? Namar ka don ka jingïatreilang. Ka um kum ha kane ka por thiang mynta, hap ïa mareh sha phut wah. Phi jan ka wah kynshi, nga trai ka um ka pahuh. Lehse ki jaka ret jong phi shu tih ka pung la ïoh. Mutdur kiwei ki jaka ka jingjynjar ka um. Hynrei mynta ka wan ha ïing ha ïing lyngba ka skim JJM, Jal Jeevan Mission. Nangno kane ka wan? Nangno? Mynshuwa don ïing ha shnong 50 ïing, ïoh khaw ration 15. Mynta la ïoh shu khaw ei ruh, khaw Modi ki ong ki briew. Nangno kine ki wan? Te na kata ka daw paralok nga ong ïa phi, to ngin ym kdew kti than ïa kiwei namar kynmaw lai tylli ki kdew ïa lade. Ngin ym ïa peit than tang ïa ka jingbakla. Peit ruh ïa u soh ka jingbha pat. Kumba kren kine kiwei kiwei ki paralok, ka jingkynthoh ïa ngi ym long shuh ban ïakren. La kum ki ksuid ba ngi dei. Ngan ong ïa phi kawei, ki angel te ngim dei hi ïa kata. Tang ba ki ksuid ba ngim dei, ngi dei ki briew. Ngi bakla, ngi pynbeit ïa ka jingbakla. Bad kawei ka thong ka long ban shakri ïa u paidbah. Ban shakri ïa u paidbah. Kaei kaba phi donkam ha Delhi hangtei ka dei ka network, ka jingïatreilang. Ngan ai nuksa ïa phi hangne. Mynta ha Kynshi la bun ki dukan. 15 snem mynshuwa ki dang duna, mynta la bun. La bun. Wholesale ruh hangne la ïoh. Hardware hangne la ïoh. Ym donkam ban leit shuh sha Shillong. La don noh hangne. Phi shong dukan hangne, kamar ym dei phi tih na kper la jong. Phi wan kit na Shillong, phi wan kit na Guwahati, bad na kiwei kiwei ki sor bah. Phi ïa deal bad utu u mahajon hangtei. Phi don pisa mynta 1 lak phi la siew. Kamar phi kit 2 lak, u ong khie nang rah kane, saw nai na phi lep de. Ngi siew noh kaba rim, ngi kit kaba thymmai. Ngi siew kaba rim, ngi kit kaba thymmai. Kata ka dei ka partnership in business kaba ngi don. Ka jingshaniah. Ka jingshaniah. Nga kynmaw kawei ka ktien jong uwei paralok jong nga uba ïatreikam bad u na poh Jalandhar, Punjab. U ong ïa nga, पैसा सबसे बड़ा चीज नहीं है दुनिया में, लेकिन विश्वास। Ka mut ka pisa kam dei kaba kordor ha pyrthei, ka dei ka jingshaniah bad ka jingïadei. Te ngi don ka jingshaniah. ka bynta ka jaitbynriew. Kaei kane ngi leh na ka bynta ka jaitbynriew. Ba kan bit kan biang, ba ngin long arpar bad kiwei pat ki state. Ïa kaba baroh shi katta ngi duna haduh katta katta. Kita ki dei partner business. Kumba ong kine kiwei ki party, khamtam Voice of the People Party, ba ngin phah ïa une u nongïasaid hangtei hapoh Delhi. Ba un ïasaid na ka bynta ka jaitbynriew, ba un ïasaid na ka bynta ka ïoh ka kot. La don lut kiei kiei ban ïasaid hangtei. Te hynrei ngam lah ban sngewthuh kine ki paralok. Ka Parliament kam dei kum ka dorbar shnong. Kam dei kum ka dorbar shnong. Da ka burom ta ka mong ba nga beiñ ïa ka dorbar shnong. Ka dorbar shnong ka dorbar Blei. Ngi Khasi ngi ong. U rangbah shnong u pynïaid ïa ka dorbar. Uno uno uba kwah ban kren u kren halor ka agenda ba la wanrah. Bad u rangbah shnong u sngap. Wat ha ka dorbar shnong, lada phi don marwei ban wanrah kano kano ka mat, lada ym don ba kyrshan ïa phi, kato ka jingkren jong phi ka ïap noh ha dorbar shnong. Ha Parliament 552 ngut ki MP ki shong dorbar. Marwei phi leh aïu? Mano ban kyrshan ïa phi? Hangtei ngi donkam ki paralok. Ïa kaei kaba nga kyrshan ma nga, kaba nga kren ma nga, ki kyrshan lai saw ngut. Kata hap ban sngap, bad u Speaker hap ban sngap. Lada marwei ka long tang ka jing Ine iba 1500 i don network. Uba bat ïa kane ka mobile u hap leit ong ïa ine, ai seh ngan phone. Kaei kaba donkam ngi bat mobile phone dei ka network. Ha Delhi ngi donkam ka network. Ym dei ban shu la shu kyrtoh tang hangne ha shnong la jong. Kam rong. Kam poi shnong shnong. Nata ka daw ki wan ban pynbieit laiphew jait. Kine ki paralok ki la hijack ïa ka mindset jong u paidbah jong ngi. Khamtam shnong kyndong. Ki la pynthame laiphew jait na ka bynta u paidbah jong ngi. Te paidbah ba ïeit, sngewbha wat ïa beit kulmar. Da phi kynmaw mar shen dep ka election 2023. Ha ka por ba thaw ïa ka sorkar la don ka jingthang tynshop ïa u MLA jong u Bah Methodius Dkhar, MLA jong ka Mawshynrut, bad u MLA jong ka Mawthadraishan, u Bah Shakliar Warjri. Phi kynmaw? Balei ba kine ki paralok ki leit pynïasnoh noh bad katei ka sorkar MDA? Namar ngi mut ban shna ka sorkar tang ka party ri-lum, lait noh ki National Party. Ki kwah ban shna ka sorkar kaba khlem ka National Party. Ym ban pynshai khyndiat. Ha ka assembly ka jong ngi don 60 ngut ki MLA kiba shong dorbar. Ban shna ïa ka sorkar phi donkam 31 ngut minimum majority ban shna ïa ka sorkar, 31. Kine ki paralok ki ong ngi kwah ban shna ïa ka sorkar khlem ka National Party. Ka mut khlem ka NPP, khlem ka BJP, khlem ka Congress. Ngan batai ïa phi. 2023 election, ka Congress ka ïoh san ngut, BJP ka ïoh ar, long hynñiew, ka NPP ka ïoh 27, long 34 ngut. Sha katei ka liang, lada i don lut baroh ruh ki don tang 26 ngut. Lah ban shna sorkar 26? Shu pynbieit ïa nga ïa phi. Long ba ban shu pynbieit kumta. Ngi la im ka pyrthei kaba la shai te, te balei ma ngi ngin bieit? Ngim dei shuh ban sngap ïa kane. Kane ka long tang ka jingpynthame. Ka long tang ka jingpynthame. Ha ka sngi ba file nomination u candidate jong ka VPP, ki press, ki media, ki nongthoh khubor ki la kylli bun kiei kiei shaphang jong u. Bad kawei kaba ki stress bha ka dei shaphang ka ktien Hindi. Ba ka party VPP ka pyrshah ïa ka ktien Hindi. U Bah Syngkon u ong em. Mano ba ong ïa phi ngi pyrshah ïa ka ktien Hindi? Ngi khlem pyrshah ïa ka ktien Hindi. Te nga ngam sngewthuh kine ki paralok ki ïakren arsur. U Bah Ardent u kren da kumwei, u Bah Ricky Syngkon pat u kren da kumwei. Te ngam lah sngewthuh ki mut aïu kine ki paralok. Ngan shu pynsngew ïa phi khyndiat ïa kaei kaba kine ki paralok ki kren, tangba ngam don network bad hangne. Ban da ka don network ngan pynsngew ïa phi kaei kaba une u rangbah u kren. Ha ka sngi ba sdang jong ka Assembly budget session jong u snem 2023, ka par u Governor u address ïa ka House da ka ktien Hindi. U address ïa ka House da ka ktien Hindi. Wat la dep don ka translation da ka ktien Phareng kaba la buh ha miej jong ki. Ngi ruh nga long MLA ngi la tip. Shuwa ïa ka Governor address la distribute sha uwei pa uwei u MLA la buh hapoh miej. La dep don da ka ktien Phareng. Phim sngewthuh ktien Hindi pule na kane ruh. Ïa lashai u Governor um nang Phareng mano ba tip. U kren da ka ktien Hindi. Sngap ngan pynsngew ïa phi kaei ka jingong jong kine ki party jong ka VPP. Ïohsngew. Bah Ardent u ong down, down ïa u Governor. We condemn the Governor. Ka ktien condemn ka dei ka ktien kaba khor haduh katta katta ka ktien Phareng. Ïano ngi ong condemn? Ïa kiba la shah rai pynrem ban shong jel shirta jingim. Ïa kiba la shah rai pynrem, ym long shuh ha ka imlang ka sahlang. Ïa kita ka akor Khasi ngam tip shano ka jah. Ngi ong ka ri ba ka jaitbynriew, ngi klet noh ïa ka akor la jong. Kat u nongïalam u kren, u Governor u represent ïa u President jong ka ri India ha kano kano ka state. Ka dei ka jingsngew poh khyndiat. Haduh ba u Speaker u hap ban ïeng na ka miej, u Chief Minister u hap ban ïeng na ka miej ban ïakren. Hynrei kim sngap, ki walk out napoh ka Assembly. Ban walk out, ban mih noh na ka dorbar, ka dei ka mon ka jong phi. Hynrei ban condemn kat ïa u Governor, nga tharai ngam tip haduh katno, nga ngam lah ban sngewthuh. Da kheiñ ïa ka rta, u lah ban long khun khapduh jong u Governor. Da kheiñ ïa ka kyrdan, wat u Chief Minister, u Speaker, u hap ban leit ha ïing u Governor. U Governor u lah ban summon ïa ki, ma ki kim lah ban summon ïa u Governor. Kata ka dei ka kyrdan. Te hynrei hangne ngi i ba la bakla. La bakla shisha haduh katta katta. Te balei kane jia haduh kane? Balei ngin sngewthuh ïa kata? Phi i ha ki WhatsApp, ha ki YouTube ba ki nongkyrshan jong ka VPP, wat ïa ki riewniam ki kren da ki ktien tohmet. Dei ne kam dei? Ïoh phi ong ma nga nga jler, nga nga thok. Wat ïa ki riewniam ym burom shuh, ïano pat yn dang burom? Ïano yn dang burom? Kata ka dei ka akor Khasi. Bad sa kawei, ka jingkylla khlieh khlieh tdong tdong kaba ngim lah ban sngewthuh. Nga hangne, nga haba nga kren, nga wanrah bad ki sabut, ngam ju kren khlieh bieit. Ap ngan pynsngap ïa phi kane kawei. Tangba ngam Ki sngew ka jingkren. Ha ka por ma u dang don ki bad ka seng HSPDP, UDP, u ong ym don kiwei pat ki party la tang kine ki party ri lum kiba la wanrah shisha ïa ka mon jong u paidbah. Ba hadien mynta ba la don la ka party la jong pat condemn ïa kine ki party. Phi kwah ba ngan pynshisha, hangne ka don bad nga ka jingpynshisha ba u Bah Ardent u condemn. Ha kane ka kot khubor Mawphor, 26 tarik u bnai March mynta u snem, u ong kumno, ko RDA, lada phi dei shisha ka seng riewlum, weng noh na ka jingïakhun. Ka mut ka HSPDP bad ka UDP ha khmat jong u kim dei ki party riewlum. Ha ki por kiba mynshuwa ki dei, dei tang ma ki, dei tang ma ki. Mynta pat kim dei shuh, namar la don la kawei. Hadien nangta u leit kyrshan ïa ka Congress. Sdang ban ïaroh ïa ka Congress. Hadien la seng la ka jong ka party, shiphang shawei, shiphang shawei, shiphang shawei. Ngim lah ban sngewthuh. Ngim lah ban sngewthuh une u paralok u mut aïu. Nga kynmaw, ngan sngewthuh khana ïa phi kawei. Nga don uwei u paralok jong nga uba na shnong jong ngi nangtei. U la ïoh briew hangtei ha shnong, la ïoh khun ruh iwei. Nga ïakynduh ïa u kham hadien. U ong nga la sah sha Bhoi mynta. Me trei ïa u sha Bhoi? U ong em, nga la shong kha sha Bhoi. U ong khlem shong shuh ba itu i lok mynta sha shnong. Te ngan ong ïa u ïa kam ïing kam sem jong u briew. Kam dei ka kam jong nga ban tuklar. Nangta ka dei ka mon jong me, ngan batai ïa u nga. Kham slem ngim ïakynduh shuh. Ngi ïakynduh biang ha kawei ka sngi ïa ïap briew, ngi dang sait ding sha u la janmiet, ka khriat ba myntlang. I don lang ki mei jong u ruh hangta, i dei bahaïing jong u bakhlad. Nga ong me long kumno mynta sha Bhoi? Ha Bhoi ïoh leh me sah? U ong nga khlem sah shuh sha Bhoi mynta, nga la poi sha Thied Jaiñtia. Sha Jaiñtia? Me trei? U ong em, nga la ïoh briew shatei pat. Te nga ong te me u ba la snem. Me tu ba la snem. U ong kumno? Bam ïadei shynkrung. U rieh tngen ha kata ka shynkrung, bam ïadei shynkrung. Te nga ong ïa u, ka mut itu i lok jong me napoh Mawngap dei sha ïing Lebong. Itu sha Ri Bhoi dei sha ïing Tyrpeng. Te kane mynta ka dei ka sha ïing Khowah ne ka sha ïing Krung ne ka sha ïing aïu kane mynta? Ngi rieh tngen. Kine ki paralok ki rieh tngen ha ka jingïeit jaitbynriew. Ka jingïeit jaitbynriew kum ma ki ym don shuh. Ma ngi baroh ym don ba ïeit kum ba ïeit ma ki. Ki rieh tngen ha ka jingïeit jaitbynriew. Kylla na wei sha wei, kylla na wei sha wei. Te paralok, da pyrkhat arsien ïa kaei kaba kine ki rangbah ki wan mynta sha ngi ban pynbeit ïa phi laiphew jait, ban kren laiphew jait. Nga kynmaw 2016, hadien ba mih ka aiñ ba uno uno u nongmihkhmat paidbah um lah ban bat bad MDC bad MLA, ban long lang MDC MLA uwei u briew um lah. U dei ban ïeh noh kawei. Te nga don meeting ha kamra jong Bah HDR ha kawei ka sngi janmiet, ka dang shu mih hi katu ka rule, katu ka aiñ ka dang shu mih. Ynda nga leit i Bah HDR i ong ap shuwa namar dang don ki MLA kiba wan ïakynduh ïa i ban ïashong meeting. Da bakla i bat ma i ïa ka DCA, District Council Affairs ha katu ka por. Te nga leit noh sha kamra la jong, da shiphang ki phone ki ong wan, long meeting noh. Te nga kylli, "Meh, mano ba don mynne haduh katto tang jingïalang jong phi ka slem?" I ong ïa nga, "U don u Bah Metbah Lyngdoh bad Bah Ardent Basaiawmoit." "Balei?" Ki ong, "Em, ki wan ïakynduh ïa nga, ki ong ba kin resign noh kum ki MDC. Kin resign noh kum ki MDC namar ka la mih kane ka aiñ." Bah Metbah u resign noh, sa jop Bah Equator na bakla by-election. Bah Ardent resign noh, sa jop Bah Lam. Te nga ong tang kawei. Lada dei shisha u riewkhraw uba ka ktien ban kum ka kam, uba ïeit jaitbynriew laiphew jait, balei phim ïakhun kumba ïakhun u Bah PN Syiem na ka case? Ne bad MLA, ne bad MDC. Dei lem dei. Sha surok ngi wer kum ki khla, kum ong Sir Prestone, ha ïing pat kum i mynsiem. Kane ka pynkynmaw ïa kawei ka poetry hapoh ka Phawer Asop. Ha khmat ki suri te phi dei u sing, katba ha khmat ki sing phi dang dei hi tang u suri. Kam long. Kaei kaba ngi donkam mynta ban ïakren ka long ba ngi phah ïa ki nongmihkhmat nangne ban shong ha ka dorbar bah hangtei hapoh Delhi. Ban shong ïa ka dorbar bah, kin long ka sur ka jong ngi u paidbah jong ka state ka jong ngi hangtei hapoh Delhi. Kan sawa namar ngi don paralok kylleng kylleng. Mynta ka party NPP jong ngi ka pynïeng candidate kylleng kylleng ka North East. Bad ngi kyrmen nangtei kin jop. Mih nangne ban ïeng, kyrshan na Arunachal, kyrshan na Manipur, kyrshan na kiwei pat, tang da kumta ka sur jong phi kan sawa hapoh Parliament. Hynrei lym kumta kan ym poi shano shano. Da kaba burom ngi la phah mynshuwa ïa ki riewkhraw bym poi haduh Blei ki don arngut, i Bah G G Swell, i Ma Eit Huping na ki party riewlum. Ki la leit bad ki tip uwei u synñiang ma ki ki la leit. Te na kata ka daw ba ïeit nga ong ïa phi, paralok ba ïeit, ym dei ba ngin shu ïa kop tang hangne ban kynthoh ïa kiwei. Te nga shu ong tang kawei, to de kylli lem kane i Bah Ardent. I la jop lai sien kum MLA na Nongkrem. Ïathuh kaei ka scheme, kaei ka development kaba shisha kaba la wan. Namar ka ktien ka ong sdang na la rympei. Sdang na la rympei. Te ngan ym kren bun ktien shuh. Namar ba Ka por ka la ïaid, ngi dang don sa i Sir Prestone bad i Bah Batskhem. Te nga shu ong tang kawei. Wat bud tang namar ba bang ka nia. Wat bud tang namar ba bang ka sur. Ka jingrwai ka jingtem kaba la pynkieng ka long bun ki rangbah, bun ki shangkhoiah ki la pynkieng ka long ïa ki rangbah jong ngi tang na ki jingrwai. Ngan ai nuksa ïa phi. Phi kynmaw, lehse ha ki jingthoh ha ki skul mynshuwa ngi pule, shaphang u nongput tangmuri napoh Hamelin. Kaei kane ka Hamelin? Katkum ka jingthoh kaba ngi pule, ki khnai hapoh kawei ka nongbah ha Germany ki la pynjot lut ïa ki jongthung jingtep, ki la pynjot ïa u kha u kba, ki la pynjot ha ïing ha sem ruh, wat ïa ki jaiñ ruh la dait lut. Thiah mynmiet ynda khie ka jingbam ka la tap bha ruh la khlieh la bam lut ka khnai. Haduh u syiem u la ktah khlieh. U buh kawei ka buskit kaba heh. Uno uno uba lah ban pynduh jait ïa ka khnai na kane ka nongbah, ngan ai ïa u ka buskit kaba khraw kat kaba u kwah. La wan mih u nongput tangmuri napoh Hamelin. U la sdang na kyndong jong ka nongbah, u ïaid ter sha Wakut, bad baroh ki khnai ki mih ki bud ïa u. U ngom ha ka wah bad ki ïap jyllung. Ngim dei ki khnai ban shu bud tang namar ba bang ka jingput, tang namar ba bang ka jingtem. Ngim dei ki mrad, ngi dei ki briew kiba bor, kiba bor sngewthuh kaba biang. Ban jied ym dei tang namar ka jingrwai. Ngan ïathuh ïa phi sa kawei. Ha ka por ba nga dang long OC hapoh Dawki, ka quarter jong ngi shiliang bad ka wah bad ka Bangladesh. Ha ka por mynshuwa ba shit, ki bseiñ ki wan sha phyllaw ruh khamtam mynmiet ba sah. Te ka pynthak khlieh bha. Te ngi wan ïaleh kumno ngim tip shuh. U don uwei constable jong ngi u Khar Bihari, u ong, sir, ngan wanrah ma nga u nongkem bseiñ. Ngan wanrah ma nga u nongkem bseiñ. Ha kawei ka sngi u wan uwei u Khar Tymmen da ka jaiñboh bad ka pla. U ong une u wan kem bseiñ. Te nga ong to khie leit, nga pynlong, nga trei la ka kam. Bad shisha u dei u nongput bseiñ, mar shu put ma u bad ki bseiñ ki mih. Te ka jingput jingtem ym dei ba ka pynkulmar tang ïa ngi u bynriew. Wat ki mrad ki bseiñ ki puit ki khnai ruh ki sngewtynnat ïa ka jingrwai. Tang ba ma ki kim don ka bor pyrkhat, kim don ka bor sngewthuh kum ka jong ngi u briew. Ma ngi ruh shisien ka sngi ngi la bud ïa ka jingrwai. Phi kynmaw Amit Paul 2007? Phi kynmaw Amit Paul? Ha por ba don ka Indian Idol. Ynda la dep ka contest Indian Idol, u Amit Paul u khlem jop. U jop uwei u dei u Khar Nepali, ngam kynmaw kyrteng. Ha ka por ba u wan Amit Paul, o la pdiang sngewbha ïa u naduh na Ri Bhoi. Na poi ha Mawïong ha Mawlai lei, na i kynthei wat u kpien ksiar ki pyndeng ha u. La pynspong ïa u une kum u khun Khasi. Shano u jah u Amit Paul mynta paralok ba ïeit? Shano u jah? Shano u jah? Te ïoh ngi beit ïa ka jingrwai, ïoh ba bang kane ka jingjop la ap hajan. Ngan ym kren mynne Pynursla, nga ong ka constituency kaba stad tam ka dei ka Pynursla. Namar ha Pynursla ruh 2023 la mih uwei u nongrwai, te ba u khlem poi sha shnong. Dei sir. La mih uwei u nongrwai ban ïakhun pyrshah ïa i Sir Prestone. Te na kata ka daw paralok, ngim dei ban shu bieit, ngim dei ban shu leh ruma, hynrei ngi dei ban da pyrkhat bunsien. Peit khai, peit nuksa na ka ri nongwei. Ha ki Olympics, ha ki World Cup, lada ka dei ka football, lada ka cricket, lada ka dei kano kano ruh. Sdang da ka jingrwai jingshad, kut da ka jingrwai ka jingshad. Ki nongtem ba pawnam ki wan ban rwai. O, mynta kane nga kynmaw Jennifer Lopez, Shakira, kiwei kiwei ki wan ban rwai. Ki nongrwai pawnam jong ka ri pyrthei ki wan na Shillong ha ki snem kiba mynshuwa. Paidbah jong ngi ki tuid ha ri nongwei, ki pynlut da ki spah da ki hajar dollar ban leit peit ïa ki nongrwai ki nongshad. Tang ba shu ithuh ïa nga, ïano ki jied ban long senator? Ïano ki jied ban shong ha parliament? Don. Ne u Bryan Salem, ne u Michael Bolton, ne u Don Shongker jong ka Scorpion. Mano? Ym don. Ka jingrwai ka ïa ka jingrwai ban shong ban synshar, ngi jied ïa ki briew kiba kynsai. Te na kata ka daw wat noh tang ha ki jingrwai. Hynrei peit, na ka bynta ka lawei ka jaitbynriew. Te shuwa ba ngan shong, nga shu ong tang uwei u paralok baieit. Long kiba sian, long kiba stad. Nga shu pule khyndiat ïa kaei ka jingthoh ha ka kot jingsneng tymmen, ka akor Khasi ba la thoh da i Babu Radhon Singh Berry Kharwanlang. Sngap ha ïa kumno, ngan pule kumba ka long. Ha ka ktien ne ha ka kam, wat ju lap lah, ïoh hangta ha shen phin kylla prah. Kata ka, ïa peit, ïa kot jingsneng tymmen ka akor Khasi jong i Babu Bajibon Singh Berry Kharwanlang. Kaba ïa kata, u shang u kdup, ka kriah ruh ka kdup, ka khoh ruh ka kdup, ka polo ruh ka kdup, u prah da lyngkrang. Dei ne em dei? Te ka jingmut jong kane ka jingrwai mat ïoh lyngkrang ka. Nai ïa leh kulmar. Nai lap lah than kam no. Te ngam dei ba nga beiñ. Hynrei ngi hap ban ïasei kine. Ngi hap ban ïa pyni. Namar ba nga i la shu ïa khleh beit. Te paralok baieit kynmaw. Ha Parliament, shuwa ban sdang ka session, ki rwai Jana Gana Mana. Ki pynkut ruh da ka national anthem, Jana Gana Mana. Ne ngin ong noh kong nah mei nah u prah. Long. Kam long, ha Parliament kita kim don. Te sngewbha. Phi jied ïa uwei ne kawei nangne uba kynsai tam na ki 36 tylli ki constituency, kumba 12, 13 lak ki nongthep vote. Tang iwei ngi jied iba kynsai tam. Give the best. Kaba ka seat jong ngi ka don ban ai. Ym dei ban leh kulmar. Ym dei ban leh kulmar. Kine ki nongïalam kiba la shakri, kiba la noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Shibun kiei kiei ki don ban ong. Te na kata ka daw ngan ym bun ktien shuh. Nga sa ong ïa phi paralok, to ngin ïa pyrkhat bha. Tang kawei. Ki ju ong ki briew, to ngin leit kylla thiah, to ngin leit kylla dem. Hynrei nga ong, ym lei lei dei thiah suk thiah saiñ ruh bha. Thiah balei, ïa phohsniew arsien laisien ruh long hi. Tang ba 19 tarik kynmaw kein. Haba phi mih na ïing mynstep, peit ka dur khmat jong ki khun. Nga dei ma nga ban rai ïa ka lawei jong kine. Kane ka shnong kaba ngi shong, kane ka ri ka jong ngi, kam dei ka jong ngi. Ngi khlem wanrah ha por ba ngi wan shane. Bad ngin ym rah ei ei nangne, ngin da leit noh, ngi hap ban ïeh noh. Kane ka dei ka hok ka nongkynti jong ki khun ki ksiew bad ka pateng ka ban wan. Hato ngin aiti na ka la jot? Pynbha ïa ka, aiti ïa ki. Te na kata ka daw nga ong ïa phi, 19 tarik mynstep, peit ïa ka dur khmat ba lui lui jong ki khun khamtam kiba rit. Namar jong nga ka ri kan phyrnai, lane namar jong nga ka ri kan jot. Na kata ka daw leit ha polling station jong phi. Peit hangno ka kyrteng i Kong Ampareen don. Ban ñion beit ha ka symbol jong ka kot. Ha ka kot. Khublei shibun. Khublei shibun Bah Kennedy ïa ka jingkren bad ka jingpynshai ka jong phi ha khmat jong ngi ki paidbah nongkyrshan jong ka Mawthadraishan constituency. Ha kane ka kynti kaba mynta ngan khot shisyndon noh ïa i Bah Batskhem Ryntathiang, i MDC jong ka Mairang constituency, ba in ïoh ban ai ka jingkren ka jong i ha khmat jong nga. Sir, ka jingdon ka jong phi ha ka National People's Party ka la long ka jingpynshngaiñ na ka bynta ym tang ïa ka Mairang constituency, hynrei kumjuh ruh ïa ka Mawthadraishan constituency. Khublei shibun sir ïa ka jingpyllait por ka jong phi na ka bynta jong ngi. Nga ai kane ka por na ka bynta jong phi. I Kong Bayolinda iba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka por. Sordar ba la kren pdiang ïa ngi haba sdang jong ka jingïalang. I Bah Emlang Litan, Secretary in charge jong ka party jong ngi hangne ha Eastern West Khasi Hills. Ryngkat i Sir Prestone, iba long i Deputy Chief Minister jong ngi, iba la wan ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka public meeting ha kane ka janmiet. Da kaba burom ïa baroh ki nongïalam, ka por ka la lyngkot. Nga ai khublei kyllum lang ïa baroh ki nongkitkam jong ka party NPP ka jong ngi na baroh artylli ki constituency. Bad kumjuh nga ai khublei ïa baroh ki paidbah kiba don ha kane ka meeting ha kane ka janmiet. Ki paidbah, ha kane ka por nga kwah ban ïathuh khana ïa phi. La don uwei u nongïalam ha kawei ka ri, ka la dei ka por ba ïa canvass, ba ïa campaign ha ki election kiba kum kane. La kylli u paidbah, phi wan hangne phi kwah aïu paidbah? Paidbah u la rah kti bad u la risa, ngi kwah ïa ka jingkylla. Bad u la ong, ngan wanrah ïa kata ka jingkylla kaba phi kwah. Tang ba nga tip ba phin da la mad ïa kata ka jingkylla ha ka jingsuk, phin sa klet noh ïa nga bad ngan sa rem ïa ka election. Kumta ngi kynmaw ma ngi ki nong West Khasi Hills baroh, 5 snem mynshuwa, kat sha Baleit, sha Rambrai, sha Mariaw, sha Pariong, sha Mawblei, ka shnong trai ka jong ngi, ki lynti ki syngkien ki long kiba khohruh, kiba khohram, kiba jynjar ha ka leit ka wan. La wan mih ki nongïalam, phi kwah aïu paidbah? Ngi kwah ïa ka jingkylla. Ynda la wan ka sorkar NPP ha ka bor, ka la ai ïa kata ka jingkylla kiba phi baroh phi kwah. Phi leit sha Mariaw, phi leit sha Pariong, phi leit sha Mawblei, sha Mawkohmiet, sha Kyn, bad kumta ter ter, lait noh tang ha Kynrut. Ngi ïohi ïa kata ka jingkylla kaba la wan. Mano ba wanrah ïa kata ka jingkylla kaba phi kum ki paidbah phi kwah? Peit, ïoh phi klet ba dei ka sorkar NPP lyngba u nongmihkhmat jong phi hangne ba la wanrah ïa kane ka jingkylla. Kynmaw ha kane ka por, ynda phi la mad ïa kane ka jingsuk kaba phi pyrta mynshuwa ba ngi kwah jingkylla, ong ka kyntien, kano kano ka kynhun, ka imlang sahlang kaba klet ïa ki nongïarah, ïa ki nongïalam kiba la leh bha, kiba la wanrah ïa ka jingkylla, kata ka jingkylla kan sa tim kylla ïa ngi. Kaba mut lada kita kiba wan ha khmat ki kham lah ban ïa kine kiba mynta, ka la phai shibun. Lada kim kot bor tang 5% ïa kine kiba la ïalam mynta, kiba la wanrah ïa kine ki jingkylla, kynmaw kine ki surok kin ym neh sah kumne, kin sa jot biang. Bad ha kata ka por phin sa kynmaw ïa kane ka sorkar NPP kaba la ïalam da ki nongïalam jong ngi. Phi kwah aïu paidbah ha kane ka por? Kwah jingkylla? Pyrkhat, ïoh ba kane ka jingkylla kan sa klet noh ïa phi. Kum ka jaitbynriew kaba rit, ka jaitbynriew ba shitrok, ngi ïa knieh ïa ka bor. Ngi ïa kren ba ki para ki jong ngi kiba don sha Garo ki la stad bun shah ha ka jingjied nongmihkhmat ban ïa ngi. Ha ka por ba ka Congress ka dang khlaiñ, ki phah MP da ka seng Congress. Ki jingïarap ki tuid ma ngi pat hangne, haba kren ki nongïalam, ynda la mad ïa kane ka jingsuk kaba la, kiba phi shisien phi la ud ba phi kwah jingkylla. Mynta ngi klet bad ngi sdang ban kren ban kylla ïa kine kiba la leh bha ïa ngi. Kam long ïa ngi ban haram ïa kiba la leh bha. Sa pyrkhat ma phi, ngi don ïa i Doktor Ampareen Longkmie ba tang marwei ban pyntyllun shuh shuh ïa kita ki jingkylla kiba ngi angnud. Ka mat kaba ar, nga kwah ban ong ïa phi ba ha kine ki sngi kiba mynta, ka jinglong nongïalam, khamtam ma ngi ha kane ka young generation kiba ki ong ha ka ktien phareng, ngi sngew stad, ngi sngew khaiñ, ngi sngew khlaiñ bor. Ong ka ktien, burom ïa ki bahalor. Phi ïohi balei ba kat shaba leit phi ïohi tang ïa ka jingpynbthei bom, phi ïohi ïa ka jingïaom snam kaba la leh da kita ki jihad, ki riew paidbah kiba lui lui, ki bym tip kaei ka Quran, Kata ka kot mane Blei ka jong ki Muslim. La shu phrong ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki ba baroh kiba ngeit ïa ka niam Muslim ki dei kiba la isih da U Blei uta u Akbar. Dei ban pynïap ïa ki ba la phi leh kumta phin sa ïoh ïa ka jingpynim da phi ïap na kane ka pyrthei. Ngi ruh ha kawei ka sngi nga ïa shong bad uwei u nonghikai ha kawei ka skul bah, nga kylli ïa u, phi ïohi kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew jong ngi shakhmat? U la ong ïa nga bad skhem, nga ïohi tang kawei ka jingma kaba khraw, ka jinghiar ha ka akor bad ka burom. Naba ki nongïalam kiba mih mynta, kiba sah khynnah, kiba dang khynnah, kiba kum ma nga, kim shah ha ka jingïalam. Ha kaba kut, phi ïohi kin ym kren shuh ïa kiei kiei ki kam kiba bha kiba kiwei ki leh. Kin shu kynthoh, kin shu pynjah burom. Bad kane ka long kumba ngi bet ïa u kba ha ka lyngkha. Ngi bet shitien ngin sa ot 10 tien ïa u kba. Kane ka jingmut ka jingpyrkhat ha kiba lui lui, ynda haba ka la ngam phi ïohi. Jia aïu mynta? Ki juh ki briew kiba hikai kiba ong ba kita ki nongïalam ki jong ngi kiba don ha ka sorkar ki long ki nongtuh, ki long ki nongbamsap. Ynda kane ka la san mynta, ka jingmut ka mih ha ki ktien. Don bok ba kam pat mih ha ki kam. Lada don ki samla kiban thombor namar ba ki la ïohi, ïa haba ki ïohi ki nongïalam, ki ïohi ba ki dei ki nongtuh. Lada ka por kan jia ba kane kan ngam ha ki samla ki hep ki barit, lada kin thombor, ka aiñ ka sa leh ïa kaba donkam bad kaba sngewsih ka long ba kin sa shah pynshitom. Mynta, ynda la bet ïa uta u symbai jong ka jingisih, jong ka jingïashun, jong ka jingpynthohbria, ynda la rung uta u symbai ha ki samla, ha ki hep ki barit, ynda la ïohi ha ki mobile ba ki comment ïa ki nongïalam balang da ki ktien kiba khlem akor, hap leit ai FIR. Husiar paidbah, nga kren ïa ka jingshisha. U nongïalam uba shisha um ju pharia ïa ka jaitbynriew. A true leader will never divide his own people. Kata ka dei ka jingshisha. Ngi dei ban teh song ïa ka jaitbynriew kaba tip briew bad kaba tip Blei ka jong ngi. Ka mat kaba khatduh kaba nga kwah ban ong, nga leit sha kawei ka meeting. Ki don kita ki nongïalam jong ka unit. Mar syn rung uta u president, uta u secretary u ïeng na ka shuki, u shong noh ha ka mula. Nga ong, balei phi leh kumne? Em, namar ba don nongïalam jong ngi uba kham halor. Kane ka dei ka akor bad ka burom. Lada ngi kum ki nongïalam kiba dang mih, kiba dang samla, ba ngin kyrshan ïa kita ki nongïalam kiba shuwa jong ngi. Ngi bun sa tang ki nongïalam. Lada mih kita ki nongïalam kiba lah ban ïalam ruh, ngi ïatan para ma ngi, shaei ka jaitbynriew jong ngi kan poi. Sngap ma phi ki paidbah ha kane ka janmiet. Lada ym don sa kine ki riew rangbah, ki jong Sir Prestone, ki jong Ma Sniawbhalang, Ma Sniawbhalang Dhar, mano ha kane ka kynti ban ïalam ïa ka jylla ka jong ngi? Pyrkhat phi kum ki paidbah ha kane ka por kaba mynta. Nga leit sha kawei ka jingïalang, nga kylli ïa uta u tymmen u kren da ka ktien Mawïang. Ki don shibun bah kiba shong ha constituency jong ngi ruh kiba kren Mawïang. Nga ong, phi sngew kumno ma ba nga la leit sha ka party kot? Uta u rangbah u sngap jar. Ba nga nang ba nga kan rat. Haba ïohi la mad ïa phi katto ki snem, shem tang ka jingbha suda, ïakren ruh dang long, ki kam ruh phi trei hok, ka skim ruh phi ïathuh hok. Nga nang nga kan rat ïa kata ka party ktoi ne kata ka party kot. Tad kawei nga ong ïa phi ba da phi ïalam ïa chi ha kata ka ong bha, wa hai te ïatrei te ka ong bha haduh ban da bha de jriang. Da phi ïalam ïa kata ka jingjot, wa hai te ïatrei lem kata ka jingjot, da jot de thiaw. Kata ka dei ka jingshaniah kaba ngin buh ha ki nongïalam kiba shuwa jong ngi, ba ka jaitbynriew jong ngi kan im. Khublei shibun. Khublei shibun Bah Batskhem ïa kito ki jingkren kiba jai jai hynrei kiba sngewtynnat eh ki jong phi. Na ka liang ka jong nga nga shim ruh ïa kane ka lad ba ryngkat bad i Bah Batskhem ki don ruh kiba wan nangtei na poh Mairang kiba dei ki nongïakit ki nongïabah ïa ka kam kiba hapoh ka district, naduh i block president jong ka parents body, jong ka women's wing bad kumjuh ruh jong ka youth wing. Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei lang baroh. Ha kane ka por kaba mynta ngi la poi sha ka bynta ha kaba ngin ïohsngew noh ïa ka jingkren ka jong u rangbah uba kynsai tam hapoh ka party ka jong ngi, uba la ïoh ban ïalam ïa kane ka party ka jong ngi, uba long ruh u nongïalam uba ïeit shisha ïa ka Mawthadraishan, ba na kawei ka por sha kawei pat la ju pyllait ïa ka por kaba kordor tam ka jong i ban ïadon ryngkat bad ngi. Bad haduh kane ka kynti kaba mynta ruh i long iba la kloi ban ïawan ban ïadon ryngkat bad ngi ha kane ka jingïalang paidbah ka jong ngi hangne hapoh Mawthadraishan constituency. Sir, khublei shibun ïa ka jingkylluid mynsiem ka jong phi ha kaba phi la ïoh ban wan ban ïuh kjat biang sa shisien hapoh kane ka shnong ka jong ngi ban ïakynduh ïa ki nongkyrshan jong ka National People's Party kiba napoh ka Mawthadraishan Block bad kumjuh ruh na Eastern West Khasi Hills District. Sir, nga ai ïa ka por kaba bun bad kaba kylluid tam na ka bynta jong phi ban shim ïa kane ka por ban ai ïa ka jingpynshai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei lang baroh ha kane ka por kaba mynta. Khublei shihajar nguh ïa i Kong Violin iba pynïaid ïa kane ka jingïalang ka jong ngi ha kane ka por ka public meeting hangne hapoh Ïew Kynshi. Kyrpang ai khublei ïa ki nongkitkam jong ka party ka jong ngi hangne Mawthadraishan bad kumjuh ruh nangtei napoh Mairang constituency kiba ïadon lang ha kane ka por. Nga ai khublei kyrpang ïa kine ki rangbah, i Bah Batskhem iba la dep ai ïa ka jingkren, nangta i Bah Kennedy, bad kyrpang kyrpang eh nga ai khublei ïa kine ki rangbah arngut kiba la ai jingkren. Iwei i dei Bah Blan na ka liang jong ka party UDP, bad iwei pat i Bah Wen na ka liang jong ka party HSPDP. Ngi pdiang sngewbha ïa kine ki rangbah ryngkat i nongïalam jong phi la ka jong ka jong ka party, ba mynta ka kynti phi ïa wan lang ban ai kajuh ka jingkyrshan na ka bynta i candidate jong ngi Dr. Ampareen Lyngdoh, ba in ïoh ba ïa ban kheit ïa u soh jong ka jingjop na ka bynta kane ka election ka ban sa long ha kane ka 19 tarik jong une u bnai. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa ka bor shnong, mynne i ex sordar i la dep kren, i la aiti ha ka party ka jong ngi ba ngin pynïaid ïa ka jingïalang. Khublei shihajar nguh riew rangbah, bad khamtam eh nga ai khublei kyrpang ha kane ka por ïa ki paidbah jong ka Mawthadraishan constituency kiba ïa wan ïew wan hat, kiba wan ruh ban sngap kyrpang ïa ka jingpynsngew, ïa ka jingpynshai na ka liang jong ka party NPP halor jong kane ka election MP ka ban sa long ha ka 19 tarik jong une u bnai ba mynta. Nga pan map na phi ki nongshong dukan baroh, lehse ka don ka jingthut, ka jingwit, ka jingwia ha ka ïadei, ha ka ïathied. Hynrei ngin ym bat palat ïa ka por, ngi la ïoh ïa ka por katkum ka jingpynïaid jong ka Election Commission, te ngin pyndep bad ngin burom ïa ka por kumba la pynbeit. Ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla bad ki hep ki barit kiba ïa don lang ban sngap ïa ka jingpynshai ka jong ngi na ka liang ka party NPP. Nga trai phi la ïohsngew lut ïa ka jingkren jong kine ki rangbah hashwa jong nga. Bad ka jingpynshai jong ki kaba don ka nia ka jutang bad ka jingshisha ruh halor jong kito ki mat kiba ki la pynsngew ha khmat jong phi. Kaba nga kyrpad rit na ka liang jong nga kum u State President bad ruh kum u Deputy Chief Minister jong ka jylla, ka long ba ngin mih na kane ka jaka, ngin ïa khan, ngin ïa kheiñ, ngin ïa pyrkhat sani bha haduh kato ka khyllipmat kaba phin leit ban rung ha ki polling station ki jong phi ba phin ai ïa ka rai kaba khatduh. Kane ka election ka dei ka jingshisha ka MP election ba ka kham pher na ki election baroh. Namar ka jingshit ka jingkhluit bad khamtam eh ka jingishongshit ki paidbah jong ka Shillong Parliamentary Constituency. Phi ong shapoh Jaintia Hills, sha Bhoi, sha West bad ka East Khasi Hills kumjuh. Ka don ka jingshit ka jingkhluit kaba jur bha. Bad kane ngan ïathuh ïa phi ka pynbha shibun eh ïa ka synshar paidbah haba ki paidbah ki shongshit, ki sngap bad ruh ki shahshkor ïa ka jingpynshai jong kawei pa kawei ka party ha kaba ïadei bad kane ka kam election. Nga trai ngi la ïohi ïa ki candidate hangne mynta hynriew ngut kiba ïa ai ïa la ka jong ka jong ka kular, kiba la wan ha ki paidbah ban ud ban nam la ka jong ka jong ka nongrim kaba ki don. Kaba nga kwah ban ong ha khmat jong phi ha kane ka por, kine ki candidate jong ngi baroh hynriew ngut ki dei ki briew kiba don burom bad ki briew kiba bit kiba biang. Ym don uwei ruh ba phin ong ba u lane ka kiba don ka nam sniew lane ki bym don ka jingnang ka jingstad lane ka akor ka burom. Baroh kiba bit kiba biang lut. Ka jingïapher ha kane ka election MP kaba mynta ka dei tang kawei. Hynriew ngut ki candidate, ar ngut ki dei ki independent, saw ngut ki pdiang ki political parties, bad tang iwei pat de iba dei i longkmie lane i kynthei na pdeng kine baroh ki candidate. Nga trai na ka liang jong ka party NPP, kane ka dei kaba kham phylla, kaba kham kyrpang. Bad nga sngew ban ong ïa phi ruh ki longkmie, ki longpa, ki khun samla, kane ka dei kaba kham kyrpang shisha mynta ka kynti. Namar ba na ka liang jong ngi ka party NPP ngi pynïeng ïa i Doctor Ampareen Lyngdoh. I la kwah shisha ban wan ban ïa pynithuh ithaw ïa lade ha kane ka jaka. I kwah ban wan ban ïa ai khublei kti bad phi ki paidbah jong ka Mawthadraishan. Hynrei namar ki kam kiba bun, ki jaka kiba bun ba kiba i hap ban leit, im banse ban ai ïa ka ktien jong ka jingai khublei lyngba jong nga, u President jong kane ka Meghalaya Unit NPP. Nga ai khublei namar kata ïa phi baroh ki paidbah jong ka Mawthadraishan constituency, ïa ki paidbah jong ka Mairang constituency, ha ka kyrteng jong i Doctor Ampareen, i candidate jong ka party NPP. Ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, ki nongrim kiba ki political parties baroh ki ïeng. Lada phin sngap bha ïa ki nongrim jong ki baroh ki dei kiba bit suda, ki dei kiba biang suda. Bad ka subject pdeng ka long ban pynkhlaiñ lane ban pynneh lane ban pynsah ïa ka riti, ïa ka dustur, bad kumjuh ruh ban nang kham ïeit shuh shuh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kita ki dei ki nongrim jong ki political parties baroh, kita ki nongrim jong ki candidate baroh kiba wan ha khmat jong phi ki paidbah. Bad haba phi sngap ïa kita ki jingtyrwa bad ïa kita ki nongrim, nga sngewthuh ba baroh na phi phin ong kaba dei suda. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi, tang kawei kaba phi dei ban pyrkhat khia hadien ba phi leit phai sha la i jong i jong i shnong i thaw, Sha la i jong i jong i tret, sha la i jong i jong i rympei, na ka bynta ban jied ïa u lane ka MP ha kane ka 19 tarik. Nga kwah ban ong ïa phi tang kawei, ka party NPP ka la synshar naduh u 2018. Bad ngi la lah ban pyndep ïa ka jingsynshar jong ngi 5 snem thik, bad kata ka long 2018 haduh u 2023. Bad nangta ka wan biang ka general election, kaba ngi dang shu dep ha u bnai uba ar. Bad ngi la ïoh biang ban thaw ïa ka sorkar kaba ngi ong ka MDA kaba ar hapoh ka jingïalam jong ka party NPP. Bad mynta ngi la ïaid bad kynjoh ïa u snem uba hynriew, uba ngi la dep 6 snem kynthih ban ai ka jingsynshar ïa ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Mynne ki nongkren, ki riew rangbah ki la pynkynmaw ba ha kine ki 6 snem hapoh jong ka jingïalam jong ka party NPP ban synshar ïa ka jylla, ki don kito ki mat bad ki issue kiba ym ju don mano mano ba nud ban ktah. Dei ha ka por jong ngi ba ngi nud ban shim, ban khylleh, bad ruh kaba ngi kular ka long ba ngin pynkut noh ïa kine ki jingeh baroh. Kawei na kita ka dei ka boundary issue, ngam kwah shuh ban bun ktien halor kata, namar la dep pynshai kine ki riew rangbah. Kaba ar kata ka them motor, kaba ngi la ïa ud ngi ïa la nam da ki phew phew snem mynshuwa. Namar kata ka dei ka ïew bah jong ka ri u Hynñiewtrep, ka dei ka ïew bah kaba don burom jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Dei kane ka sorkar ha u 2018 ba ngi shim ïa ka rai ban thaw ïa ka komiti ha kaba ngi kwah ban pynkynriah noh ïa kito ki paralok ki jong ngi kiba sah hangto sha kawei pat ka jaka, namar ba ngi don jingmut ban pynbit, ban pynbiang, ban pynitynnad ïa katei ka ïew, ka ïew kaba shong Blei, ka ïew kaba shongkun, ka ïew kaba don burom jong u paid Khasi Baïar bad jong ka jylla Meghalaya baroh kawei. Bad ïa kane nga ong ïa phi, ynda la dep kane ka election, nga ngeit skhem ba kane ka issue ngin lah ban wanrah sha kaba ngin pynkut noh, khnang ba ki paidbah jong ka jylla ka jong ngi kin ïoh ïa ka jingsuk ka jingsaiñ, bad na ka liang jong ka Meghalaya government ba ngin lah ruh ban pynbit, ban pynbiang, ban shna, ban pynitynnad, ban pynwandur shuh shuh ïa katei ka ïew bah. Nangta shuh shuh nga ngeit skhem phi la ïohi ruh baroh shi katta da ki 30 snem tam, kato ka Crowborough Hotel kaba ngi ong, ym don ba nud ban ktah, ym don ba lah ïa ka ban pyndep ïa katei ka jingtei. Dei tad ynda ngi la shimti ma ngi ban ïalam ïa ka sorkar kum ka party. Nga tharai ma phi kiba ïaleit, kiba ïaid lyngba nangta Police Bazar, phi ïohi kumba ka long ba mynta katei ka jaka ka long ka jaka kaba i don burom, kaba itynnad. Ki tourist kiba wan na rum na neng, na kylleng sawdong jong ka pyrthei, ki ïoh ïa ka ban sah ha katei ka hotel kaba itynnad, kaba shngaiñ, kaba bit, kaba biang. Bad ngi ïoh shuh ruh sa kawei ka hotel kaba ngi ong ka JW Marriott Hotel, ka five star hotel kaba nyngkong tam ha ka jylla Meghalaya jong ngi. Kine ki dei ki kam kiba ngi na ka liang jong ka party ngi la leh, ngi la pyrshang, ngi la shakri. Bad hooid ngam ong pat ba ngi la dep lut ïa kita ki kam. Dang bun bah ki kam kiba ngi hap ban leh ha kine ki bnai bad ha kine ki snem kiban dang wan. Te nga kwah ban ong ïa phi, na kata ka daw, ki paidbah jong ka Mawthadraishan constituency, phi la ïohi ruh da la ka jong ka khmat ïa ka roi ka par kaba wan ha kine ki 6 snem kiba la leit noh. Phi ong ïa ka lynti ka syngkien, phi ong ïa ka sports, phi ong ïa ka agriculture, phi ong ïa ka jaka sumar, phi ong ïa ki skul bad ki jaka pule ha kylleng sawdong jong ka jylla Meghalaya jong ngi, ngi la pyrshang ban leh. Hynrei kumba nga ong ïa phi, dang don bun ki bynta kiba dang duna kiba ngi hap ban dang ïai trei shitom nangne shakhmat. Te nga mut ban ong ïa phi tang kawei. Ha kane ka election MP kaba mynta, kiba bun kiba pyrta na ka bynta ba ngi lah ban nang pynkhlaiñ ïa ka ri ka jaitbynriew, ka long ka jingshisha. Te hynrei ma ngi pat na ka party NPP kaba ngi kwah ban wan ha khmat jong phi ban ong ai ka jingkyrshan kaba pura ïa i Dr. Ampareen Lyngdoh, ngi kwah ba in long ka ksiang jong ka state government shatei sha ka sorkar India kaba don hangtei ha Delhi. Kata kaba ngi angnud eh ba in leit ban long ka ksiang, ba in leit ban long ki nongïasaid na ka bynta ka bit ka biang jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Nga trai phi la ïohi ïa kato ka manifesto lane ka agenda jong ka BJP kaba ki la pyllait mynnin ka sngi na ka bynta ban leit sha u paidbah jong ka ri India na ka bynta ban kyrpad ïa ki paidbah ba kin ai ka jingkyrshan ïa ki candidate jong ki ha kylleng sawdong jong ka ri India. Nga kwah ban ïathuh ïa phi kawei na ki mat kiba ki buh ka dei ka subject UCC, kaba ki ong ka Uniform Civil Code. Uniform Civil Code. Nga kwah ban ong ïa phi ki paidbah, namar ki don kiwei pat ki party kiban wan pynshai ban pynsngewthuh da kumwei pat, ïoh ki wan pyntieng pynsmit ïa phi, ïoh ki ong ba wat jied ïa ka NPP, ïoh ka wanrah ïa kata ka UCC kumba ong ka BJP. Nga kwah ban ong ïa phi, ngi ngi ïeng naduh ka sngi kaba nyngkong, naduh u 2018 haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, kum ka party, nga kwah ban ong ïa phi ba ngi pyrshah jur ïa ka jingthmu ka sorkar India ban wanrah ïa kata ka UCC. Bad ïa kane ngi la dep kren ruh ha kane ka budget session kaba ngin dang shu dep pynlong ha u bnai uba ar jong une u snem 2024. Ngi ïeng skhem ban ong ba ngi ngi pyrshah ïa kane ka UCC. Na kata ka daw, ïoh phi sngewthuh bakla, kynmaw ko ki paidbah jong ka Mawthadraishan constituency, nga kwah ban ong ïa phi, ïa ki issue kiba ktah ïa ka jylla, ïa ki issue kiba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kynmaw ka NPP ka ïeng ha khmat eh ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar India. Kawei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi, ha ka jingsynshar jong ngi naduh u 2018, kaei kaba jia kaba ngi la lah ban pynbor ïa u Prime Minister jong ka ri India, bad ïa u Home Minister jong ka ri India ka long ha kaba ïadei bad kato kaba ngi ong ka CAB, kaba la kylla mynta ka CAA. Nga ngeit skhem phi kynmaw bha, ka khih paloh ka ri India baroh kawei, ka khynñiuh ka Meghalaya, ka North Eastern State hi baroh kawei. Bad na ka liang jong ka party NPP, hapoh ka jingïalam jong u National President jong ngi, u Conrad Sangma, ngi la ïalum, ngi la ïalang ïa baroh ki political party nangne na Meghalaya, ngi la ïalum ïalang ruh ïa ki political party baroh jong ka North Eastern State, ngi ïa shong meeting ha Delhi, ban ngi la rai ban leit shatei sha Delhi ban ïakynduh ïa u Prime Minister bad kumjuh ïa u Home Minister jong ka ri India. Ngi la leh ïa kata. Bad hadien nangta shuh shuh ngi la ïalum ïalang bad ki seng bhalang baroh jong ka Garo Hills, jong ki Khasi Hills baroh. Ngi ïalum ïalang ïa ki nongkitkam, ïa ki leaders baroh jong ki seng bhalang, hadien ba ngi la lum la lang ïa ki nongkitkam jong ki political parties, ïa kine ki seng bhalang ruh ngi ïalam ïa ki shatei rally ban leit ban ïakynduh kyrpang ïa u Prime Minister bad kumjuh ruh ïa u Home Minister. Kaei kaba jia ngan ïathuh ïa phi. Ngi don bok shibun eh. Nga sngew ba ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ba ha kaba khatduh ka sorkar India ka sngap ïa ka jingud jingnam bad ïa ka jingpynbor na ka liang jong ka party bad na ka liang jong ki political parties baroh bad na ka liang jong ki seng bhalang baroh ruh. Ngi ong ba ka CAB kam bit ban treikam ha ka jylla Meghalaya. Bad ha kaba khatduh haba ki wanrah ïa kata ka bill, ka don ka line kaba khatduh kaba ki ong ïa kane ka CAA kan treikam lut ha ka ri India baroh kawei. Hynrei lait noh ha ka jylla Meghalaya kaba hap ha ki lai tylli ki District Council, ka Garo, Khasi bad Jaintia, kane ka aiñ kan ym treikam. Kata ka dei ka burom kaba khraw kaba na ka liang jong ka party, na ka liang jong u paidbah jong ka jylla ba ïeit jong ngi, ngi ïa ïeng skhem namar ngi sngewthuh ba lada pyndonkam ïa kane ka aiñ ka lah ban ktah ïa ka jinglong ka jingman jong ngi ki rit paid hangne ha ka jylla Meghalaya. Ngi la dep leh ïa kata. Bad nga ong ïa phi, ngi ïoh ruh ban kheit ïa uta u soh uba thiang. Dei na kata ka daw nga ong ïa phi, da kaba ngi don lang ha kata ka alliance lane ha kata ka jingïatreilang ban pynïaid ïa ka sorkar hangtei hapoh India, ka pynlong ba ka BJP, ki nongïalam jong ka BJP ba ki hap ban burom ïa kaei ka sur u paidbah napoh ka jylla Meghalaya. Na kata ka daw ruh nga nud ban slan ban pynbor ïa ki paidbah jong ka Mawthadraishan constituency, ïa ki paidbah jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi baroh, ban ong ba mynta ka kynti ba ngin nang khlaiñ shuh shuh kum ka party NPP, ba ngin nang khlaiñ shuh shuh kum ka sorkar, ai ba i Doctor Ampareen in ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Namar ha kato ka por u MP jong ka Congress, i Ma Vincent Pala, i dang dei i MP ha kato ka por, im lah wat tang ban leh ei ei ruh em, wat tang ban ïakynduh ïa ki nongïalam jong ka BJP, im lah ban ïakynduh. Dei tang lyngba jong ka party NPP, u National President jong ngi uba ïalam ïa ka delegation lane ka jingïakynduh. Na kata ka daw nga ong ïa phi, lada ngi pynjop mynta ka kynti ïa i Doctor Ampareen Lyngdoh, ka party jong ngi kan nang ïoh shuh ïa ka bor, ka party ka jong ngi kan nang hap khlaiñ shuh ïa ka sur jong ka hangtei hapoh ka ïing dorbar bah thaw aiñ Parliament. Kata kaba nga kwah ban ong ïa phi, sngewbha, wat ïa sngewthuh bakla, wat ïa pyrkhat ba kane ka election MP kan long kum ka election MLA. Namar ka election MLA, ka election MDC ka kut ha ka jylla ka jong ngi. Hynrei ka election MP, ynda la phah ïa ki MP kiba ngi jied ha ka 19 tarik, ki dei ka kamram ma ki ban leit ïasaid, ban leit ïakren, ban leit bud dien ïa ki skim kiba pher bapher, ïa ki issue kiba sahteng. Phi ong ka issue jong ka ILP, phi ong ka issue jong kato ka ktien Khasi ka jong ngi, ka dang sahteng mynta hangtei ha Delhi. Nga ngeit skhem lada phi ai ïa ka jingjop kaba don burom ïa i Doctor Ampareen Lyngdoh, kine ki issue baroh ngin lah ban pynurlong ha kine ki snem ki ban wan. Kata kaba nga kwah ban ong ïa phi, wat pyrkhat mynta ïa kiwei kiwei pat ka party. Nga ong ïa phi, ïa ka party Congress, kaba plie ka Congress mynta ka la nang hiar, ka la nang tlot ha kylleng sawdong jong ka ri India. Ym don jingmut shuh ban ïakren. Don ki ïathuh lypa lyngba ki media, ki ong ba ka Congress ha kane ka election MP kaba mynta, imat kan ym ïoh shuh wat tang 25 ngut ruh ki MP jong ka. Te na kata ka daw nga sngew ban ong ïa ka Congress ka la kut shuwa ka por jong ki. Dei mynta ka pali jong ka party NPP ba phin ai ka jingkyrshan ba ngin ïa don ha ka sorkar bad ba ngin ïa sait na ka bynta ka roi ka par, ka bit ka biang jong ka jylla Meghalaya. Don shuh shuh sa kawei pat ka party kaba dang shu kha mynta 3 snem, 3 snem, 3 snem tap. Dang 3 snem ki wan shu paidbah ki ong dei tang ma ngi uba lah ban kit ïa ka jylla, ban kit ïa ka ri ka jaitbynriew. Nga shu ong ïa phi ko ki lok ba ïeit, phi dang don tang 3 snem. Ko VPP ba ïeit, dang tang 3 snem phi don. Lada ngi pynkit u khaw 50 kilo, la kdiah lut ka shyieng ka shruh baroh khoit. Kata ka dei ka jingshisha. Phi dang don tang 3 snem. Ïa shuwa seh 10 snem, 15 snem, phin ïoh bha ka experience kaba biang. Kata ka dei ba donkam. Hynrei ban shu sngew khlaiñ than haba dang rit i rta, haba phi dang shu ïaid lynti 3 snem, nga tharai la phi ong ka aiñ briew ka aiñ Blei ruh kan ym shah. Namar nga ong ïa phi, 3 snem, 4 snem, ym pat ju don uban leit hikai ha skul LP primary. U dang dei tang nongshah hikai. Dang dei tang ki nongshah hikai. Ynda phi la dap shisha 24, 25 snem, te hangta ngin ïohi ba u thied jabieng jong phi u dei uba skhem. Ngin ïohi ba kata ka shyieng jong phi, ba kata ka ksah jong phi ka la nang heh, ka la nang skhem, wat ban kit 100 kilo u khaw byrni ruh ha kata ka por ym lei lei shuh. Te na kata ka daw nga mut ban ong ha kane ka por, wat ïa sngewthuh bakla ki paidbah ba ïeit. Namar ïa kine ki jait issue, kine ki party jong ngi kiba dang 3 snem ka rta ki ong ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Nga ong ïa phi, ma nga ruh u president jong ka NPP nga ïeit ïa ka jaitbynriew. Hato don mo ba lah ban wan thew? Don mo u measurement uba ngi lah ban thew hapdeng ka VPP bad ka NPP? Katno ngi ïeit ïa ka jaitbynriew na ka liang ka party jong ngi, bad katno ki ïeit kita ki party VPP ïa ka jaitbynriew? Nga shu ong ïa phi, to sngewbha, da khan da kheiñ bha, khan kheiñ bha ba phin sngewthuh ïa u jingthew. Namar ba ha kane ka por kaba mynta ka jingpynsngewthuh bakla ka laiphew jait kaba laiphew state. Bad nga kynmaw sah ïa ka jingcanvass jong ki, nga sngew shibit ruh kin wan ban canvass. Kynmaw ka nongrim jong kane ka party kaba thymmai ka long beit kumno. Lynthem maw ïa u Prestone, lynthem maw ïa i Ampareen, lynthem maw ïa u Conrad, hana ba dei tang ki nongtuh ki nonglute. Pyrkhat kum kata ka jingïa. Nga ong ïa phi, to U Blei un kyrkhu ïa phi. Kren beiñ ba mon, kynnoh katba mon, hynrei nga ong ïa phi, phin sa mad bad phin sa ïakynduh ïa ka jingshisha. Nga ngam khuslai phin kynnoh, tang ba haba nga leh ïa kaba U Blei Trai Kynrad u pasiaw ha ka jabieng, ha ka jingmut jingpyrkhat ïa nga, kata kan pynhun bad ngan ïoh thiah suk kynjai. Na kata ka daw nga mut ban ong ïa phi, ko ki longkmie ki longkpa, ki khun samla, kynmaw bha ba kano kano ka party, uno uno u candidate uba la miet tang ban beiñ ïa kiwei pat, kaba mut u dei uba shukor ïalade. Ma nga ngam ong ba dei ka party NPP kaba hok, em. Namar ym don uwei ruh uba hok, baroh uba pop. Hynrei haba U Blei u la jied ïa ngi ba ngin shakri ïa ki paidbah, la phi ong ha ka constituency, la phi ong ha ka sorkar, la phi ong kum u MLA, la phi ong kum u MDC, ngi hap ban shakri katkum ka jingkhot utei u nongbuh u nongphaw. Ngim lah ban ïalam bakla ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi. Te ngam kwah shuh ban bun ktien, sa shisien pat, khamtam nga da ud nga da nam ïa phi ko ki longkmie ba ïeit, ïa phi ki kynthei, naduh ki samla kiba dap 10 snem jrong. Sngewbha mynta ka kynti, pyneh daw, pyneh rngiew ba ka kynthei na pdeng jong phi ka long kaba bit ban leit long kum ka MP, ban ïasaid, ban ïathir hangtei ha dorbar bah. Bad ita i dei i Doktor Ampareen Lyngdoh. Ko ki longkmie ba ïeit, ko ki kynthei ba ïeit, nga ngeit skhem ba kan long ka burom, nga skhem ruh ba ma phi kum ki para longkmie phin sngew sarong lada phi ïohi ïa ka longkmie jong phi, kawei na ka longkmie jong phi ka riam da ka dhara, ka riam da ka khor, ka riam da ka muka hangtei hapoh ka dorbar bah jong ka ri India, kan long ka burom kaba khraw. To ngin ïa kyntiew, to ngin ïa pyneh daw, bad to ngin ym klet ba ha ka 9 tarik ngin ai ïa ka jingkyrshan kaba pura. Bad ka jingkyrshan jong phi, 4 tarik u bnai uba hynriew, ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Bad hadien jong kata, kaba nga kwah ban ong ïa phi kum u president jong ka party NPP, ngin pynriam, ngin pynbeit ïa Doktor Ampareen Lyngdoh ha ka sngi kaba yn sa shim oath lane ha kaba yn pynsmai ïa i hangtei ha ïing dorbar. Ngin ïa peit ha la ka jong ka thliew ïing, lyngba ka mobile, lyngba ka TV, shim smai da ka riam tynrai u khun u Hynñiewtrep. Kata kaba nga kwah ban ong ïa phi. To ngin ïa mih nangne sa shisien pat. Nga da kyrpad kyrpon ruh iwei pa iwei, long ki briew kiba jai jai. Ym donkam ba ngin ïa beiñ ban ïa khoh, ym donkam ba ngin ïa kdew kti ïano ïano ruh. Hynrei nga ong ïa phi, to jai jai, jar jar, marwei marwei, ngin ïalum ïa ka ïing ka sem, ngin ïalum ïa ki para marjan marpa, ngin ïalum ïa ka dong, ïa ka shnong ka thaw, ba kin ai ïa ka jingkyrshan bad ba ngin ïa mih paidbah ha katei ka 19 tarik ban leit thep ïa ka vote ka jong ngi. Tang ine i kyntien ba khyndiat, khublei ïa phi shi hajar nguh. Khublei shibun eh sir, ïa kito ki kyntien kaba phi la ïoh ban buh ha khmat jong ngi ka Mawthadraishan constituency ha kane ka kynti kaba mynta. Ngi la poi sha ba kut jong kane ka meeting ka jong ngi, bad ha kane ka por nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei na ka bynta jong phi iwei pa iwei lang baroh kiba la ïoh ban sngap, ban wan ban mih na la ki jong ki ïing ki jong phi, ban sngap ïa ki jingpynshai na ka liang ka jong ka National People's Party. Leit da kaba suk sha la ki jong ki ïing, bad haba phi leit, leit da ka jingsngewkhia mynsiem, ha kaba phin ïoh ban pyrkhat na ka bynta ka jingjied ka jong phi ïa i MP i ban ïoh ban leit mihkhmat hangtei hapoh Parliament. Bad shim ruh ïa kane ka lad ban pyrkhat na ka bynta ki lawei jong ka jaitbynriew ka jong ngi, kaba kum kino ki briew kiba ngi kwah ban phah hangtei hapoh ïing dorbar thaw aiñ. Bad na ka liang jong ka National People's Party, nga wan ban kyrpad ha khmat jong phi ki nongshong shnong jong ka Mawthadraishan constituency, ba ai lem ïa ka jingkyrshan ka jong phi na ka bynta kane ka party ka jong ngi. Bad khamtam eh, nga da kyrpad rit na khmat jong phi ki longkmie ki kynthei, ba kum ïa kane ka lad ngin ïoh ban kyrshan na ka bynta kane ka longkmie kaban ïoh ban leit ban mihkhmat hangtei ha ïing dorbar thaw aiñ. Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei lang baroh, khlem da jar kyrteng shuh ïano ïano ha kane ka por kaba mynta. Namar ka por ka la ïaid bad ka la dei ïa ngi ka por kaba ngi ngin ïoh ban pynkut noh ïa kane ka jingïalang ka jong ngi. Ngin sa ïakynduh pat na kawei ka por sha kawei pat, bad na ka bynta jong phi ki nongkyrshan, leit sha la ki jong ki shnong ki jong phi, ban ïoh ban ïatrei, ban ïoh ban ïawer lem na ka bynta ki nongshong shnong ki jong ngi, kiba ngin ïoh ban ïadon lang ha kane ka ïing ka jong ngi ha kane ka kynti kaba mynta. Sa shisien pat khublei shibun na ka bynta jong phi iwei pa iwei lang baroh. Bad leit phai da kaba suk, bad nga pynbna ha kane ka kynti kaba mynta ba ka jingïalang ka jong ka National People's Party hapoh Ïew Kynshi ka la wai. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh.